Ka phad kaba koit kaba khiah kamjooh leh kamne ka sngi kaba sngewtynnat, mo, wa ïoh ïa em lang heini ka meeting yong i. Te chwa sdang ïa kane meeting, kwah wan phi wa u klam i da yong Khasi khnang wa kine wa ïa em lang waroh ki nongïalam ka party yong i leh wa ïa toh ïa sngewthuh bha ke. To. Nyngkong nyngshap nga ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah ban ïa don mynta ha kane ka meeting jong ngi bad kumjuh ïa ka mariang kaba itynnad katne ba ngin ïoh ban pynlong ïa ka meeting jong ngi. Te shuwa ba ngan sdang nga kwah ban ai khublei ïa i President Rangbah jong ngi i Bah Ardent ba la don mynta lang bad ngi hangne ba la long ruh u MLA jong ka Nongkrem. Bad nga kwah ban ai khublei ruh ïa u Doctor Karachan ba la long u Vice President jong ka party jong i VPP. Kwah ban ai khublei ruh ïa i Sir Bright iba la don mynta lang hangne bad ngi ba long ruh u MLA jong ka Mawlai. Ïa u Ma Andrew uba la long ruh u Leader of Opposition hatei hapoh JHADC, ba la long ruh u MDC jong ka Jowai. Kwah ai khublei ruh ïa ka kong, kwah nga ai khublei ïa i kong Devi ba da man leh kam ka MDC neitei napoh Narpuh constituency. Te ai khublei ruh ïa u Yaya Lamare ba la long ruh u MDC tei na Ummulong, Bah Kit ba long u MDC na tei na Nongkrem constituency, u Ma Jam Shaphrang u man leh u President yong ka VPP yong ka West Jaintia Hills kamjooh u MDC yong ka War Central. Te i Bah Bill Wankhat u man leh u MDC yong ka Sohryngkham, u Ma Chanbor u man u General Secretary yong ka West Jaintia VPP, u Ma Gracentus u man leh u MDC yong ka Nongbah constituency, Ma Soki Lapasam wa da em lang mynta ïa i hini wa da man leh u MDC yong ka Muthlong Sohkymphor, u Ma Gracentus Susli wa da man leh u MDC yong ka Nongbah constituency, wa u Ma Dame u nongïalam yong i yong ka VPP neitei napoh West Jaintia Hills, East Jaintia Hills. I Doctor Karachan ba dei Vice President jong ka party ba don ryngkat bad ngi ha kane ka por. Bah Bright ba dei MLA jong ka Mawlai. Ki MDC jong ngi ba wan lang na Shillong ryngkat bad i Bah. Ki MDC jong ngi kiba don na ka thaiñ jong ngi nangne na Jaintia. Ki nongïalam jong ka party, naduh i Bah Dame bad na ka West Jaintia Hills District ruh kiba don ryngkat. Bad ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba don ryngkat ha kane ka por. Kane ka meeting kaba ngi pynlong ka dei na ka bynta jong ngi baroh kiba don hangne, khamtam lei na bynta ki mat kiba ka party ka la buh ha khmat jong ngi ba ngin sngewthuh bha ïa ki. Na kata ka daw ïa kane ka party, ïa kane meeting mynta ka sngi la pynlong khnang ha kane ka ïew. Ngi tip ruh kane ka por ka dei ka por rep ba bun na ki nongrep jong ngi ki la leit sha ki pynthor jong ki, sha ki jaka rep jong ki, ki don tang katto katne ngut kiba lah ban ïa don ryngkat hangne. Wat la katta ruh ngi nap da ka jingsngewkmen ba ngi ïoh biang ban ïakynduh ïa phi, ban ïoh ban ïa pynshai ïa phi ha kine ki mat kiba ka party ka leit kylleng kylleng ban pynshai. Kawei ka bynta nga kum u samla nga kwah eh ban ïakren, ban ïathuh ïa phi bad pynshai hangne, ka dei ha kane ka phang kaba nga sngewtynnat eh, kane ka phang jong ka jingrep ka jingriam. Te lada phi peit ha kane ka constituency jong ngi, ka Wanartian constituency, phi ngeit hi ba u nongrep u bun eh hangne. Kumba 90% u dei nongrep ha kane ka constituency jong ngi. Te kawei ka bynta kaba ngi ïohi ba u nongrep jong ngi, kaei ka jingeh ba u mad ha kine ki thaiñ ki jong ngi. Lada phi peit, ynda la poi kum kine ki por, ka jingeh jong ki nongrep jong ngi kam dei sih kaba kai. Sdang naduh ki jingwad ïa ki symbai, sdang naduh kita ki jingwad ïa ki sboh. Nangta pat sa kawei ruh ka jingeh kaba ap khmih ngi ka dei ngi dang pyrkhat ka jia aïu kein mynta ngi la rep, ka ïew ka long kumno. Lada phi pyrkhat janai bha, balei nga ong ïa phi ba nga ïeit bha kane ka kam, Nga wan shane nangtei na ki kam ba nga pule, nga resign ki kam jong ngi, nga rung sha kane ka kam rep, ba nga ïohi ïa kata ka jingbun jong ka spah ha kane ka kam rep. Nga shait ïakren kai bad ki paralok jong nga sha rum shaneng, nga shait ong ïa ki kawei. Peit, u briew, ki briew jong ngi sha kane ka jylla jong ngi ki riewspah bha. Balei nga ong ki riewspah bha? Ki dei kiba trei shitom. Ym dei tang ba ki trei shitom ruh, ka khyndew jong ngi ruh kaba seisoh. Bad ki jingthung kiba ngi thung ki dei kiba sngem. Lada phi ïa compare bad ki jingthung jong ngi kiba ngi bam shane bad kito kiba ngi ïoh na Assam lane na ki ri thor nangtei, phin ngeit ïa ka jingong jong nga ba ki dei shisha kiba sngem. Shu shim kai sha u Sohkhia ba phi thung ha kper bad ba phi thied na ïew. Kaei ka jingïapher jong u? Tang kaba ka sngewsih eh ka long kane. Ngi don ïa kine ki jingthung, ki mar rep jong ngi kiba pher bapher, ki soh ki pa kiba pher bapher, ki jingri jong ngi kiba pher bapher. Jia aïu ngi pat, ngim don kata ka policy kaba ngi shait ong ka dei ka agricultural policy ne kino kino ki policy kiba ïada ïa ngi ki nongrep, ïada ïa kita ki nongkhaïi, ïarap ïa ki nongkhaïi bad ki nongrep jong ngi. Kumba ngi shait ong na ka por sha ka por ba ngim beiñ ngim kynnoh ïano ïano, khamtam ïa ki kam babha ba ka sorkar ka leh. Hynrei kawei ka bynta ngan ïathuh ïa phi ba ka sorkar kam da peit bniah, kam da leh bha ba ka dei kane keiñ kawei ka bynta. Balei nga ong ïa phi kata? Lada phi peit ba ngi don ha ka jaka kaba biang na kiba biang tam na ki jylla sha kine ki thaiñ shane. Balei nga ong kumta? Sha kitei ki jaka shatei ngi don ïa ka Bangladesh. Sha kitei ki ri thor shatei ngi don ïa ka Assam. Ba kine ki por lyiur ki dap tang da ki um suda. Ki jingdonkam ïa ki, ki jingthung ki jingtep, ki jhur bad kine ki jylla jong ngi kim dei sha ki bakai. Te balei keiñ kam don kata ka policy ïa ngi? Kam don kata ka jingpeit bniah jong sorkar ïa ki mar rep jong ngi ba kin ïoh rung sha kitei ki thaiñ shatei, sha ki thaiñ Bangladesh, lane sha kine ki thaiñ Assam shane. Katkum ka jingtip jong ngi, ka jinglap jong ngi, ba baroh ka jingthung ka jingtep jong ngi ba ki thied kine ki dkhar nangne na ka jaka jong ngi, ki ïaid sha Bangladesh lyngba ka Tripura, ki ïaid shaduh sha Kolkata, nangta ki rung shapoh Bangladesh. Balei kim ïaid direct nangne? Balei kam don kum kata ka bynta kaba lah ban ïarap ïa ngi u nongrep? Ka dei shisha ïa ngi ba ngin don kita ki riew ki khraw pyrkhat ki ban peit bniah, namar kumba nga ong ïa phi, ka kam rep ka dei kawei ka kam kaba pynriewspah bha ïa ngi. Namar ba baroh na kane ka thaiñ nangne ngi ïa tip kumno ban rep. Sa kawei ruh, ïa u nongrep, ngi jingdonkam jong u nongrep ka dei beit saw sien shi sngi. Naduh ba ki thiah mynstep ngi bam, ngi bam da ki mar ba u rep nongrep. Mynsngi, janmiet bad mynmiet ruh ngi bam kita ki mar ba pynmih u nongrep. Te balei keiñ kita ki policy kiba bha kim wan shane sha ngi ba u nongrep jong ngi un kham ïoh shuh shuh ïa kita ki jingtrei jong u? Lada u thung ïa ki jingthung, lada la kut ka sngi um tip u leit die shaei. Balei nga ong ïa phi kumta? Peit, lada phi leit mynta ngi thung ïa u sying, ngim tip mynta u snem ka ïew kan long kumno. Lada ngi thung ïa ki jhur, ngim tip ka ïew kan long kumno. Lada jin ba don kano kano ka policy kaba kham bha na ka bynta ki ka mar, na ka bynta u nongrep jong ngi, ngan ong ïa phi, u nongrep jong ngi uba rep khyndiat un rep kham bun shuh shuh. U nongrep uba la rep kham bun u dang rep kham bun shuh shuh. Kane kan ïarap ïa ngi ban ïoh kata ka jingïoh ba ngin lah ban pyndap ïa ka ïing ka sem jong ngi. Tangba kumba long mynta hi kim don kum kita. Ngan sngewthuh khana ïa phi kawei ka example. Peit kane ka jylla jong ngi la wan survey da kita ki riewstad, ki lap ba ka dei ka jaka kaba biang eh na ka bynta ban ri ki ngap. Ka dei ruh katkum ka census ba ki la shim ba ka biang eh ha kine ki thaiñ Khasi jong ngi, Khasi bad Jaiñtia jong ngi. Ïa kine ki ngap pat, ynda la poi kata ka scheme shane, ka dei ka central scheme, ka leit shaei? Ka leit sha Garo. Sha Garo u ngap ruh um long. Nga ong ïa phi, kaba sngewtynnat eh, ki don kita ki paralok Garo jong ngi nangta ki ïa die ngi ki synduk mynta. Ngi shu ïoh ei ki synduk. Te na kata ka daw kein ka don kata ka misallocation jong ka resources sha kaba dei ban poi sha ki jaka. Te sa kawei ruh lada phi peit mynta, ki mar rep jong ngi mynta ka la jan jah lut shane sha ngi. Balei ki jah lut? Mynta ka la shu thied beit kito ki symbai, ki ba dei hybrid. Ïa u jong ngi uba long shane, jingthung, uta uba biang eh sha kane ka thaiñ jong ngi, ngi la ïeh noh ïa uta. Jia aïu ban ngi thied ïa kito ki symbai nangtei na ki dukan, ha kito ki symbai ki don ryngkat bad ki khñiang. Nangta ngi hap ban thied sa ka dawai, na kata ka daw phi, mynta lada phi rep katba phi rep ruh, phi ïohi shibun bah kita ki khñiang kiba wan bam, lane ban pynsniew ïa uto u jingthung jong ngi. Te na kata ka daw, phi peit, ngi tip ha kane ka jaka jong ngi ka long ka jaka kaba u Shyllrai u la pawnam ha ka pyrthei baroh kawei. Jia aïu ngi mynta, mynta ngi shu tip tang shu ïa u la ka dong. Lada ngim ïa peit ngor bha nangne shakhmat, u la cheiñ, u la daw, u la kasa, kita baroh kin jah lut na kane ka jaka jong ngi. Jia aïu kein ïa kane ka jylla jong ngi kaba kita ki jingthung kiba dei ruh kiba dei kajuh ka family bad la ka dong kin sa jah na kane ka jaka jong ngi. Lada phi peit mynta ruh ki sohmynken, ha kato ka por ba ngi dang rit, kiba bun bah ki sohmynken jong ngi shane. Mynta ngi lap tang ïa uwei u sohmynken, uto u sohmynken dkhar kham jrong khyndiat, ngi rep tang ïa uto. Ko ki paidbah ba ïeit jong ngi, to ngin ïa peit kein, ïa peit bniah, ïa ïeit khmih ïa ka kam rep jong ngi. Lada ngi ïai rep kumne da kita ki symbai, da kita ki jingrep kiba ngi shu ïoh ïa ki symbai, kan poi ka por ba ngin klet ïa kiei kiei kaba ngi don. Duk pyrshang ba ka ri jong ngi ka sei ïa kita ki soh, ïa ka sei ïa kita ki jhur kiba bang kiba sngem, kan poi ka por kin jah noh kine. Na kata ka daw kein ngi wan sha phi ban pynim pat, ban pynbha, ban pynkylla dur ïa kata ka rukom long, ïa kata ka rukom rep, ïa kata ka jinglong ka jingman jong ka jaitbynriew jong ngi. Te nga khot nga wer ïa phi ki kyrdoh ki kyrsnam jong ngi kiba don lang hangne. Ka jingwan jong ngi shane ka dei ban pynsngew ïa phi, ban ai ruh kata ka jingpynshai ïa phi ba ngi don ïa ka ri kaba U Blei u la kyrkhu. Kumba nga ong ïa phi, u la kyrkhu shisha ïa ngi. Tangba mynta pat jia aïu ïa ngi, dei da ka jingbym peit bniah ka sorkar, dei ka jingbym ithuh jong sorkar ïa kata ki jingeh jong ngi kiba bun, khamtam jong ngi ka thaiñ jong ngi, ngi rep ujuh sha ujuh, ujuh sha ujuh jingthung. Jia aïu ïa khyndew jong ngi, ka nang sniew, ka nang sniew shuh shuh. Na kata ka daw nga khot nga wer ïa phi, phin sa ïoh shuh shuh ka jingpynshai ba kham bniah ynda la shong nangne. Ai ba U Blei uba don ryngkat bad ngi u nang kyrkhu shuh shuh ïa ngi, u nang ai bor ïa ngi, u nang ai bor ïa phi ruh ba phin lah shuh shuh ban ïoh ïa kita ki jingpynshai ba kin sah ha phi ba shisha ngi dei ban peit ngor. Ngi dei ban da shim khia lade ba kine ki jingthung ki jingtep jong ngi ngim dei ban pynjah ïa ki. Shisien ka sngi ïoh ki long tang ki jingsah kynmaw. Ai ba kine ki jingdon jong ngi kin sah bad ngi ba ngin pynim pat ïa ki, pynbha pat ïa ki, pat pynkylla dur ïa ki ruh da kaba ngi ïoh ïa kita ki nongïalam kiba bha, kiba lah ban peit shisha ïa kata ka jingdonkam jong ngi nongrep. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat ha kane ka por, khublei shibun, khublei shihajar nguh. Yowani Maria, Chairman ba pynïaid ïa ka jingïalang ha kane ka por, khublei shibun ïa kane ka lad ba phi la ai ïa nga. Nyngkong nyngshap nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ïa U Blei Nongbuh Nongthaw, U Trai Kirot jong ngi, uba la ai ngi ïa ka sngi kaba bha, kaba itynnad, khamtam eh uba la ïalam lynti ngi baroh lang ba ngin poi ha kane ka jaka hangne ha ka shnong Nartiang, na bynta ban ïoh pyndep ïa kane ka program jong ka jingïalang ban pynshai ban wan sha phi u paidbah jong ka Nartiang halor ki mat bad ki nongrim jong ka Voice of the People Party jong ngi. Nga ai khublei ïa i President Rangbah, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ai khublei ïa i Vice President Doctor Kara Cheng, ai khublei ïa i Bah Bright Starwell Marbaniang, iba dei MLA jong ka Mawlai, ai khublei ïa ki MDC na Khasi Hills Autonomous District Council bad ïa ki MDC jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Ai khublei ïa i Ma Damewanhi Rymbai ruh iba la wan naduh nangtei na East Jaintia Hills. Ai khublei ïa i Ma Chanbor iba dei nangne na West Jaintia Hills, i nongïalam. Ai khublei ïa phi uwei pa uwei kiba don shadien bad shakhmat jong nga, naduh ki nongkitkam, ki nongïalam, bad khamtam kyrpang eh ïa phi ki paidbah kiba don hangne khmat, kiba wan ban sngap ïa kaei kaba ki nongïalam jong ka party ki don ban ong ha kane ka por. Ai lad ïa nga ba ngan pynpaw ïa ka jingsngewkmen ka jong nga ba ngan ïoh ban don ha kane ka jaka, ha kine ki mawbynna kiba itynnad, kiba ki ma ki nongïalam ki jong ngi lane ki la buh nam naduh u Wah Marphalang kane ka jaka kaba bna nam, ka shnong Nartiang kaba la bna nam lyngba kine ki mawbynna. Ka long ka jingsngewkmen haduh katta katta ïa nga ba kane ka dei ka sien ba nyngkong ba ngan ïoh ban long meeting ha kum kine ki jaka kiba kyrpang, kiba la pynneh pynsah naduh ki por ba mynta rim, naduh ki por mynhyndai mynthai. Nga sngew ka long ba don bok bad rap jingkyrkhu shikatdei eh ba ngan don ha kane ka por, ha kane ka jaka kaba mynta. Khublei shibun ïa phi kum ka shnong Nartiang bad kiwei pat de ki nongïalam, khamtam ba phi la ai ïa kane ka jaka ba kyrpang ïa ngi ba ngin ïa pynlong ïa ka. Ka shnong Nartiang kaba don nam bad kine ki mawbynna kiba la saphriang kata ka nam ha kylleng ka ri ba ïeit eh jong ngi bad ha kylleng ka ri India hi baroh kawei. Nga wan hangne ban kren tang khyndiat namar ba ngi don ïa i President Rangbah i ban pynshai ïa phi ïa shibun kiei kiei ki mat. Don kiba ong, ngi hap ban kren ïa kane ba don kiba ong ba ka party VPP ka leit halla sha ki surok, sha ki shnong, sha ki dong. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba ka jaitbynriew kaba im dei ka jaitbynriew kaba ïakhih. Kata ka jaitbynriew ka dang ïakhih na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Kata ka jaitbynriew ka dang ïaid na ki kyndong ki kynshrot bad shaduh sha sor. Ngi don hangne ban wan ban pynshai ïa phi, ban pynsngewthuh ïa phi ba kum ka jaitbynriew ka donkam ïa ngi ba ngin phai kaei kaba ngi dei ban leh kum ki long mynta. Ngi dei kiba ki long mynta lane ki present generation. Lada ma nga ma phi kiba dang don ha kane ka por, ha kane ka juk kaba mynta, lada ngi ngim pyrshang ban leh ei ei na bynta ki longdien ki jong ngi, to tip ba shano ka lawei jong ki longdien ki jong ngi kan poi. Lada ma nga bad ma phi ngim don kata ka jingkitkhlieh ban wan sha phi uwei pa uwei paidbah ban pynsngewthuh, ban pynshai ka nongrim ka jong ka party ka jong ngi, shano ka lawei jong ki khun ki kti ki jong ngi kan poi. Ba nga kwah ban pynshai ïa phi ba naduh ba ka Voice of the People Party ka wan hiar bad ïuh kjat shapoh Ri Lum Jaintia, ki la don kita ki nongïalam kiba kwah ban pynsngewthuh bakla ïa phi ki nongshong shnong hapoh hangne Ri Lum Jaintia, naduh West Jaintia Hills bad shaduh sha East Jaintia Hills. Nga wan ban pynshai ïa phi tang kane kawei ba ngi long kita ki nongshong shnong kiba don kata ka jingkitkhlieh ban pynbha, ban pynim pat ïa ka Ri Lum Jaintia ka jong ngi. Lehse ki lah ban ong ba ngi kwah ban pynpait, hynrei to tip ba mano ban pynpait, ban pynpharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka jaitbynriew ka jong ngi ka don tang shi troh, ka don tang shi troh ka jingbun pait kaba ban ïa compare bad kiwei pat de ki jaitbynriew kiba heh pait. Ngi long kiba rit eh ha khmat jong ki. Lada ma nga bad ma phi ngim don ïa kata ka jingïatylli, mano pat ban pynïatylli ïa ngi? Ka Voice of the People Party ka wan ban pynshai, ban pynïatylli ïa phi ba u Kynriah Pnar, u Bhoi, u War, Kynriah Maram Langap bad u Nongtrai ngi dei kajuh ka jaitbynriew. Ngi long kajuh ka jaitbynriew, na kata ka daw la teh song ïa ngi da ka jingïadei kur, da ka jingïadei kur na kawei ka, na ka East Jaintia, West Jaintia, shaduh sha Khasi Hills bad shaduh sha Bhoi. Ngi don ka jingïakam kur. Lada ngim dei da kajuh ka jaitbynriew, balei ngin ïakam kur? Hynrei to tip ba sngewthuh ïa kane, mano u pynpharia ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, mano u pynpharia ïa kane ka Ri Lum ka Jaintia ka jong ngi? Dei kito ki nongïalam kiba na kiwei pat de ki party. Ngan ong ïa phi, la ki leh man leh kumba ki ïeit eh ïa kata ka Ri Lum Jaintia. Hynrei mano ba die ïa ka Ri Lum Jaintia? Naduh na thaiñ khappud border, Khanduli, Lapangap, ki Block 1, Block 2, ka Ri Lum Jaintia ka jong ngi ka la nang ring swai, nang ring swai. Ki jaka ki puta ki jong ngi ki la nang lut, ki la nang lut. Nga kum kawei nongshong shnong thaiñ border ngan ong ïa phi. Border Assam Meghalaya hangtei na Narpuh constituency. Ngi hap ban ïa ksait, ngi hap ban ïa peit, ngi hap ban ïa leh shitom kumno ba ngin pynneh pynsah ïa ka khyndew ka jong ngi. To tip ba lada ka khyndew ka shyiap ngi duh noh ïa ka, shano phi pynshong? Kine ki khun ki jong phi kiba dang ring shano kin poi? Shano kin poi kine ki khun ki jong ngi lada ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ka la nang lut, ka la nang lut? Mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban pynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi? Mano ban shim ïa ka jingkitkhlieh ban ai ïa kita ki longdien ki jong ngi ïa kata ka ri kaba dap da ka jingkyrkhu suda? U Blei u theh sei ka jingkyrkhu hangne ri jong ngi. Hynrei lada ma ngi ngim nang ban tyngka ïa ka, kaei pat phin buh ïa ki khun ki kti ki jong phi kiba dang rit? O ka long kaba sngewshyrkhei. Ïoh ba kan sa poi kata ka por ba kine ki khun kiba rit ki jong ngi kin sa long mraw ha ri lajong. Ym don aiñ, ym don kanun kiban ïada ïa ka ri ba jaitbynriew kaba rit eh ka jong ngi. Ym don aiñ, ym don kata ka ki act kiban ïada ïa ngi. Ngi shu long kita ki nongshong shnong kiba don kata ka jingkhang. Kim don jingkhang ban ïada ïa kane ka ri ba ïeit jong ngi. Namar kata ngi wan pynshai ïa phi ki paidbah nongshong shnong, khamtam ha kane ka Nartiang constituency. Phi long kita ki longpa bad ki longkmie kiba stad bad kiba shemphang. Ngi khmih lynti ba phin wan pyni ïa kata ka jingstad ka jong phi na bynta ka jingbha jong ki longdien ki jong phi, na bynta ki longdien ki jong nga bad ki jong phi. Da kaba ngin klet ïa kata ka khwan myntoi shimet, hynrei ngin pyrkhat ïa kaei kaba ngin leh na bynta ba ki longdien ki jong ngi kin sa ïoh ka jingsuk lashai lashisngi. O ka long ba shu shyrkhei ïa ba kan sa poi ka por kin wan ha ki lum shiteng jong ngi bad kin pynthew, kin ong, phi leh aïu ha ka por phi dang don ha kane ka sla pyrthei? Mynta ngi long kita ki mraw hangne ha ri la jong jong ngi. Ngim kwah ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, ki khun ki jong ngi kin don ha kata ka condition. To kynmaw ba mano ba ïasaid ïa ki jingeh ki jong ngi hangtei assembly, ki jingeh jong ka Ri Lum Jaiñtia na kylleng ki jaka, ki wan ban pynsngew pynsngap sha ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, lyngba i Bah Ardent bad lyngba i Bah Bright. Mano ba ïasaid ïa ki jingeh jong ngi ha assembly, mano ba ïasaid ïa ki jingeh jong phi ki paidbah hapoh District Council jong ka Jaintia Hills Autonomous District Council, dei ki MDC bad ki MLA jong ka Voice of the People Party. Mano ba kham ïeit ïa kata ka Ri Lum Jaiñtia haba kumta? To bishar ma phi. Dei kito kiba die ïa ka ri bad ka jaitbynriew, dei kito kiba die ïa kata ka jaka ba putar, ne dei kito kiba ïasaid hapoh ha session? Ngi pyni ïa ka kam ba ngi ïeit. Namar ba ngi kwah ba kane ka ri ka jong ngi kan neh kumba ka long naduh ki por myndai haduh ki por kiban sa wan. Namar kata ngi kwah pynsngewthuh pynshai ïa phi ki paidbah, wat shah brainwash, wat shah ïalam bakla ha kita ki briew kiba shim kabu ban pynsngewthuh bakla ïa phi kiba shida ka jingmut jingpyrkhat, kiba pynsngewthuh bakla ïa phi kiba lui lui ka jingmut ka jingpyrkhat, kiba kwah ba phin phai sha ka Voice of the People Party, hynrei kiba kwah ïa phi phin neh beit ha kata ka jingbatai bakla ka jong ki, kiba kwah ba phin neh beit ha kata ka jinghikai bakla ka jong ki. Tang na bynta ba kin ïoh ïa kata ka nong politics ka jong ki. Ba ki use ïa kane na bynta ban ïa ka political propaganda jong ki. Hynrei ngi wan na phi ki kynthei, ki longkpa, ki samla kiba lah ban ïohsngew lyngba ka tynne ka tyndong kor jingsawa. Wat ym shah ïalam bakla ha kata ka jinghikai ka jong kine ki bym kwah ïa phi ba phin shai. Hynrei ngi kwah ban pynshai ïa phi, ka Voice of the People Party ka kwah ban pynshai ïa phi baroh halor ba ngi don kata ka jingkitkhlieh. Ngi don kata ka jingkitkhlieh na bynta jong phi, na bynta ka ri ba ïeit jong ngi ha kylleng ka jylla Meghalaya. Namar kata ngi kwah ba phin sngap, ba phin ngam jylliew ïa kaei kaba ngi don ban ong na ka liang jong ka party. Ki jingeh kiba bun jait ngi ïakynduh bad ngi shem. Hynrei kaba sngewsih ka long don kiba pyndonkam bakla pat ïa kane ka jingïaid ka jong ngi kylleng na bynta ban pynsngewthuh bakla ïa phi. Kumta ko ki paidbah kiba don ha kane ka por bad kiba ïohsngew lyngba ka tyndong kor jingsawa. To ïaineh ka nongrim jong ka VPP, ka VPP kan ym shet kylla ïa phi. Ngim kheiñ la ngi dei na kane ka constituency ne ngi dei na baroh constituency, hynrei ngi don ka jingkitkhlieh kajuh na bynta iwei bad na bynta ka bha ka miat jong kane ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam ha kane ka Ri Lum ka jong ngi. Te nga don tang ïa ki kyntien ban pynsngewthuh ïa phi ba phin shai bad phin pdiang ïa kaei ba ka party jong ngi ka don ban pynsngewthuh ïa phi. To ngin ïa pyrkhat ban ïa puson kaei ka lawei kaba ngin ai ïa kine ki khun kiba rit eh ki jong ngi. U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh. Tang ïa ki kyntien khyndiat, khublei shibun. Da kaba burom ïa u samla uba pynïaid ïa kane ka jingïalang, samla Ïoanmi Maria, ki riew rangbah jong ka party, naduh i Doctor Karachen iba long u Vice President jong ka party, Bah Bright Starwell Marbaniang uba long u MLA jong ka Mawlai, bad uwei na ki nongïalam jong ka party, Bah Damiwanhi Rymbai, u President jong ka East Jaintia Hills District, Bah Jambarlang Pohtam, uba dei u President jong ka West Jaintia Hills District, ki nongkitkam jong ka West Jaintia Hills District bad ka East Jaintia Hills District. Nangta kumjuh ïa i Ma Andrew Shullai ba long u leader jong ka liang pyrshah, u nongïalam jong ka liang pyrshah hangtei hapoh JHADC, ki MDC, Soki Lapasam, Laya Wan, i Kong Laya Wan, MDC, nangta Bah Crescentus Susni, MDC, Dewi Tongper ka MDC, nangta ngi don ruh Bah Kitborlang Syiem MDC na Nongkrem, Bah Bill Clinton Wankhar u MDC na Mawryngkneng constituency, Bah Nehemiah Lamare u MDC nangne napoh Jaintia Hills District. Lem bad kine kiwei pat ki nongïalam kiba bun kiba ngan ym lah ban jer kyrteng lut hangne, ki don ryngkat bad ngi ha kane ka por kaba mynta kiba ïa pynshngaiñ ngi. Bah Shanbor Rymbai uba dei u secretary jong ka West Jaintia Hills ba la dep ai ka jingkren. Bad khamtam eh ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba long ki para doh ki para snam ki jong nga, ki para kher ki para mer ki jong nga. Nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad ka jingim ka jong nga shimet, uba la daw, uba la ker, uba la ri, uba la sumar, uba la pynïoh ïa nga ïa ka met ka phad kaba koit kaba khiah, kumne ba ngi lah ban pyntlun ïa ki kam kiba dei bad ka jaitbynriew bad ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Uba la don ryngkat ruh ïa ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka jaka, bad khamtam ïa phi ki paidbah ba ïeit kiba la lah ban wan ban sngap ïa kane ka jingpynshai paidbah ka jong ngi. Kumba la kren da ka Kong Dewi Tongper, kawei na ki MDC ka jong ngi, haba phai sha kine ki mawbynna kiba ngi ngi ïoh ban shong, kiba la ker tawiar ngi shadien shakhmat bad sha kynrem ka jong ngi. Kine kim dei kiba shu mih hi kumne, hynrei ki dei ki matti jong kita ki longshuwa ki manshuwa ka jong ngi, kiba la buh ïa kine ki mawbynna, kynjreng ki ïeng ha khmat jong ngi ban pynitynnad ïa kane ka jaka kaba ngi ngi ïoh ban ïalum lang. Mano ba lah ban mutdur, mano ba lah ban pyrkhat ba kat kine ki maw kiba khraw kin ïeng ha kane ka jaka? Nga ngeit kaba la khring ïa kiba bun ki nongjngohkai pyrthei kiba wan sha kane ka jaka ban peit ïa bieit bad ban mutdur ïa ka jingstad, ïa ka jingshemphang, ïa ka jinglah jong kita ki briew ki jong ngi kiba la wanrah ïa kine ki mawbynna. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin puson, ba ngin pyrkhat balei ki wanrah ïa kiba kum kine. Kam dei na ka bynta jong ki, ki kim don shuh, hynrei mynta ma ngi pateng pakit haduh mynta ngi ïoh ban sakhi ïa kine ki kam kiba bha, ki kam kiba wanrah ïa kaei kaei kaba lah ban khring, ban wanrah ïa ka nam, ban ïoh ïathuh khana pateng pakit haduh mynta ïa kine ki kam kiba bha. Ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin pyrkhat. Ngim dei ban shu peit ban shu hun noh, mutdur khyndiat, kham ngam khyndiat. Hato kam dei ïa ngi ba ngin sngew burom, ba ngin ai khublei kyrpang ïa kito kiba don bynta ban wanrah ban pynïeng ïa kine ki mawbynna ha ki rukom kiba pher kiba pher? Kaba long ka jaka kaba itynnad ryngkat kine ki dieng kiba ker sawdong ïa kane ka jaka. Ki long ki matti kiba wat lada kim don shuh hapdeng jong ngi, hynrei ngin ïai kynmaw ïa ka kyrteng ka jong ki. Ka pateng bynriew kan kynmaw ïa ka kyrteng ka jong ki. Ka long kumjuh ïa ngi kiba don hangne baroh hangne. Ngi ai ïa ka por, ngi pynlut por, ngi pyrkhat sngewsih kumno ba ngi lah ban ai ïa ki longdien mandien ki jong ngi ïa kaei kaei kaban sah pateng, kaban long ka jingkynmaw ïeit ïa ngi kiban leit noh, ba ngi lah ban leh ïa kaba bha na ka bynta jong ki. Dei halor kata ka nongrim kaba ngi ngi mih bad ngi la saiñdur ïa kane ka seng saiñ pyrthei kaba thymmai, kaba ngi la ai kyrteng ka Voice of the People Party, ka sur ka jong u paidbah. Balei ngi la jied ïa kane ka kyrteng? Namar ka dei kaei kaei ka jinglong ka jingman ha kane ka ri bad ka jylla ka jong ngi, hapdeng ka jaitbynriew ka jong ngi, ba kat shaba ngi leit ngi ïohsngew ïa kata ka sur ka jong ki paidbah, ngi ïohsngew ïa ka sur jong ki riew madan, ngi ïohsngew ïa ka sur kat shaba leit ki longkmie, ki khun samla, ki briew kiba don ïa ka jingkitkhlieh, kiba ud, kiba kwah ban ïohi noh ïa kata ka jingkylla ba kan wan ha kane ka ri ka jong ngi, ka jingkylla ha ka bor synshar, ba ngin ïoh noh ïa kita ki nongïalam, ki nongmihkhmat, ki nongsynshar, kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka dong ka thaiñ, na ka bynta jong ngi ki paidbah kiba rit, kiba im rit mynsiem, ban mih noh kita ki nongïalam kiban peit ryntih ïa ki nongshong shnong, ym dei kiba leh shiliang khmat, Namar ngi i ïa kaei kaei kaba shongpher hapdeng jong ngi kum ka jaitbynriew. Kata ka sur ka ïai sawa ki tyndong shkor jong ngi kum ki nongïalam. Kata ka sur ka ïai pynsawa, ka ïai pynsngew ïa ngi ba ngi ngin hap ban leh ei ei, ngin hap ban wad lad lynti, ngin hap ban pyrshang ban thaw ka lad ka lynti. Kumno ba ngi lah ban wanrah ïa kata kaba don hapoh ka dohnud ka jong u paidbah, ban weng noh ïa kata ka jingrit mynsiem, ban weng noh ïa kata ka jinglynga, ban weng noh ïa kata ka jingpisa mynsiem, ban weng noh ïa kata ka jingartatien jong ka jingim. Haba peit ïa ki khun ki kti, ïa ka shnong ka thaw, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew, bad haba i ba kata ka jingsniew ka la nang khie rasong, haba i ba kita ki jingleh bor ki la nang khlaiñ na kawei ka por sha kawei ka por. Ha kaba ki nongshong shnong kim lah shuh ban kren ïa kaei kaei kaba beit. Ki nongshong shnong kim lah shuh ban kren ïa kaei kaei kaba dei ka hok ka jong ki paidbah. Kata ka sur ka ïai sawa ngi kum ki nongïalam. Dei namar kata ka daw ngi la ïakynduh bad ngi la ïatai, ngi la ïakren. Ngi sngewthuh kam long kaba suk. Namar ba kine kiba synshar ngi la i kumno kiba ki synshar. Ngi la i ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki. Kumno ba ki pyrkhat tang kumno ba kin pynbit ban pynbiang ïa lade, ban nang pynkhlaiñ ïa lade, la ka long ha ka ïoh ka kot, ka kamai ka kajih, nangta kumno ba kin peit ban pynbiang tang ïa kita ki nongkyrshan kiba don bad ki, ban pynhiar kput ïa kita ki bym kyrshan ïa ki. Ngi i kam long kaba suk. Hynrei haba ngi pyndem ïa kata ka sur kaba wan ban sawa ha ki tyndong shkor ka jong ngi, ka la pynlong ïa ngi ba ngin rai rangbah kum ki nongïalam ban ong jia katba jia ngin hap ban leh ei na ka bynta kine ki longdien ki mandien ka jong ngi, na ka bynta kine ki hep ki barit ka jong ngi. Hynrei ngin hap ban ïaid tang da kawei ka lynti. Bad kata ka lynti kaba ngi la jied ka long ka lynti ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Dei tang da kata ka lynti kaba ngi lah ban weng ïa kine ki soh kyrdoh, ngi lah ban law ïa kine ki soh kyrdoh kiba thaiñ ïa ka jingim ka jong ngi, ki jingkhuslai, ki jingrit mynsiem, ki jingduh jingkyrmen. Dei tang da ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad dei hangta ngi la rai rangbah ba ngin seng ïa kane ka party, kaba ngi sngew ban ainguh ïa U Blei ba ngi la ïoh ruh ïa ka shap ka jong ka party kaba ïahap dur bad ka rukom pyrkhat ka jong ngi. Kam ïalait wat tang khyndiat ruh. Namar u Prah u ïeng ban pehnoh ïa ka jingduk, ban pehnoh ïa ka bamsap, ban pehnoh ïa ka jingleh shiliang, ban pynkhuid. U Prah u ïeng kum ka dak ban pynkhuid ïa kaei kaei ka bym khuid, ban pynkhuid ïa u kba, ban pehnoh ïa u stait, bad ban pynneh tang ïa u kba uba met, uban long ka jingmyntoi ïa ki paidbah kiba rep na uta u kba uba met bad uba sohbha. Ka don kata ka jingmut. Dei namar kata ka daw ka ïahap bad kata ka jingpyrkhat ka jong ngi, ngi la leit sha ki paidbah ban pynsngewthuh. Bad kum ki nongïalam kiba la jied ïa kane ka lynti kaba beit, ka lynti ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ngi da pynshong nongrim bin pa bin, biang pa biang, la kata ka rukom pyrkhat ka jong ngi ka ïadei ne em bad kata ka jingthmu ka jong U Blei Nongbud Nongthaw uba ngi shakri. U Blei uba ka jaitbynriew ka jong ngi ngi shakri. Namar ngi tip ba ka jaitbynriew Khasi ka dei ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Haba nga ong Khasi ka mut kum ka jaitbynriew kaba kynthup ïa u Pnar, ïa u Khynriam, ïa u Bhoi, ïa u War, ïa u Lyngngam, ïa u Muliang, ïa u Nongtrai. Kine ki don ïa la ka jong ka rukom kren, ka ktien kren. Ki don ïa ka rukom im kaba pher uwei na uwei, hynrei ngi long shipara kum ka jaitbynriew. Bad kum kata ka jaitbynriew, ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Ngi ngeit ba ngi wan sha kane ka pyrthei ban kamai ïa ka hok. Ki longshuwa manshuwa ha ka por ba ka pyrthei ka dang lung, ki ong, ha ka por ba ka pyrthei ka dang hok, ki nongïalam ka jong ngi, ki riew rangbah, ki kñi ka jong ngi, ki parat ka jong ngi, ki nongsynshar ha ki shnong ki thaw, ki long ki briew kiba beit shi jingmut. Kim ju kren ar kyntien bad kam ju don kano kano ka ktien kaba pohdor, ka ktien kabym shisha. Haba ki lum ïa ki dorbar ban ïatai ban ïakren, namar kata ki ju ong ïa ki dorbar jong ngi ba ki ïasyriem kum ka dorbar Blei. Kaba mut tang ka ktien kaba shisha kaba ïoh jaka ha kata ka dorbar. Lada don ba kren da ka ktien ka bym shongnia, ka ktien khyllung khynnah, ka ktien kaba pohdor, ki ong khlad noh ïa kato ka jingkren shabar na kane ka dorbar. Kam dei ban don bynta ha kane ka dorbar. Nga ngeit phi peit mynta hapoh Assembly, haba ka don ka jingïatai, ka don ka jingkhuid, ka don ka jingpyndonkam da ki ktien kiba khor, uto u shongknor uba pynïaid u ong kumno, em, kata ka ktien kam dei ban don bynta ha kane ka dorbar. U weng noh, lane ki ong ha ktien phareng u expunge, lane kim buh ha kata ka record lane ka jingbuh jinglum ïa kita ki jingïatai, ki jingïakren. Kata ka dei ka dorbar ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka long kaba sngewtynnat la ïathuh khana shaphang kata ka hok jong ka jaitbynriew. Dei namar kata ka daw ha ki por kiba kham mynshuwa, haba ki ai bynta ïa ki khun ïa ka khyndew ka shyiap, ki ai tang da ka ktien. Kane ka jingai da ka jingthoh ka dang sdang dang mynta katto katne snem lane phew snem. Balei mynta ngi hap, balei ki khun ïa ka jingai jong ka kmie kim lah shuh ban shu shaniah tang da ka ktien? Donkam ban pynskhem. Namar ha ki por hynbai, wei ba la ai la ai. Kane ka dei ka bynta jong pha, naduh utei u dieng sohphi haduh hangthie u sohphi nam, na shatei utei u soh plom, kan dei ka jaka jong pha. Kane naduh kathie kaba don ka pung dohkha bad kitei ki trai dieng kseh, kane kan dei ka jong pha. Kata ka dei ka rukom sam bynta jong ki longshuwa manshuwa ki jong ngi, ha kaba ka hok ka dang ïeng. Hynrei mynta lada ym don ka jingthoh, tang ka jingthoh na ki kmie ki kpa kam pat biang. Dei ban pynskhem da u rangbah shnong, da u dolloi bad shuh shuh District Council, bad sa leit ban register ha ka sorkar ban pynthikna ba kane ka dei ka hok ka jong nga. Ngi la im ha ka juk jong ka jingkylla. Ngi la im ha kaba kata ka hok jong ka jaitbynriew ka la long tang ka jingïathuhkhana. Khyndiat eh mynta kiba sngewthuh ïa kata ka hok. Te kum ki nongïalam bad kum kita kiba don ka jingkitkhlieh, ngi kwah ba kaei kaei kaba ngi leh ka dei ban long katkum kata ka thymmei ka tynrai kaba U Blei u buh ha u khun bynriew. Kaba kumno kata ka synshar ka khadar, ka synshar khadar kaba khuid kaba U Blei u kwah ban ïohi. Ka synshar khadar kaba ym leh shiliang khmat, ka synshar khadar kaba peit ryntih ïa ki shnong ki thaw. Ka dei halor kata ka nongrim kaba ngi la rai ba ngin seng ïa kane ka party ha ka nongrim Blei bad ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid. Bad ngi la ïathuh ruh ïa ki paidbah. Hei ho paidbah, peit, kane ka party ka jong ngi kam dei tang kawei pat ka seng saiñ pyrthei kaba shu mih thymmai. Hynrei ka dei ka seng saiñ pyrthei riewlum kaba thymmai bad kaban pher na kiwei pat ki party riewlum. Kaban leit sha u paidbah ban pynshai, ban pynsngewthuh, ban hikai ïa u paidbah ba u paidbah un ïatip lang ïa kata ka bynta jong ka synshar ka khadar, ba u paidbah un ïatip lang kumno ban saiñdur ïa kata ka synshar ka khadar, ba u paidbah un ïatip lang kumno ba kata ka bor synshar ka dei ban long bad ban treikam, ba u paidbah u dei ban ïatip lang nga don bynta aïu ha kata ka synshar ka khadar. Ngi leit sha u paidbah ban pynshai, ban pynsngewthuh. Ngi pyni ïa kita kiei kiei kiba bakla ha ka jingmut ka jingpyrkhat jong u paidbah. O, nga kmen ka mynsiem haba nga leit kylleng kylleng jong ka ri kaba ïeit. Nga sngew sarong ruh hateng hateng haba ki briew kiba nabar jong ka jylla ki ïathuh khana ïa ka lynti ïaid jong ka Voice of the People Party. La peit pyrman ïa kane ka party ka jong ngi da ki seng saiñ pyrthei kiba don shabar na kane ka jylla ka jong ngi. La ïathuh khana ïa kane ka party ka jong ngi da ki party kiba don shabar na kane ka jylla ka jong ngi, kiba lyngngoh kumno ka mih kane ka VPP, ha kano ka rukom ki ïoh katne ka jingshaniah na u paidbah. Ka buh ïa ka jingkylli, namar balei kiwei kiwei ki party ban ïoh ïa ka jingkyrshan ka jong u paidbah, ban ïoh ïa ka kti kamon ka kti kadiang jong u paidbah, ban ïoh ïa kata ka jingïaroh ka jong u paidbah, dei beit da kaba ngi ai jingïarap marmet. Marmet. Ka lah ban long ka pisa, ka lah ban long ka bai dawai, ka lah ban long ka bai kot bai sla, ka lah ban long ka jingïarap haba ïathoh, ka lah ban long ka jingïarap haba ïap briew, ka long ka jingïarap ïa ki samla ha ki field, ha ki football, lyngba kiba kum kita ki jingai marmet ki ïoh ïa kata ka jingshaniah na ki paidbah. Hynrei ka Voice of the People Party ka khlem ïoh ïa kata ka jingshaniah da kita ki jingai marmet. Ka ïoh ïa ka jingshaniah da ka jingïeit ka jong ki paidbah, da ka jingstad bad da ka jingpynshong nongrim jong u paidbah ïa kata ka synshar ka khadar ba kan wan noh ka jingkylla lyngba kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ha kaba ki paidbah ki kylla long ki kynrad kiba shisha, namar ki paidbah ki don ïa ka bor ban rai na lade. Ym dei shuh namar ba ka pisa ka pynrai ïa ki, ym dei shuh ba ka bor shnong ka pynrai ïa ki, ym dei shuh ba uno uno u bahaïing u pynrai ïa ki. Ki paidbah ha ka Voice of the People Party ki rai na ka jingsngewthuh jong ki shimet. Kumno kine ki paidbah ki lah ban rai ïa kata ka jingsngewthuh na ki shimet hi? Ka dei lyngba kane ka lynti kaba ngi leit ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba kin sngewthuh, ba kin shemphang. Bad ruh ynda la dei kata ka por election, ngi la leh ïa kata ka election kum ka party. Bad ha u snem 23 ngi la jop saw ngut ki MLA. O, dang bun kiba artatien ban pynïasoh lane ban ïakhun election lane wat ban pan tiket na kane ka party ka jong ngi. Namar ki ong, o, ka bym sngew lah long, sngew ïahap palat hi ïa kata ka lynti, sngew khuid, sngew suba. Bad shisha ngin lah ban trei kam kham bha lada ngim donkam shuh ban pynlut ha ka por election. Namar lada u paidbah u kwah palat ïa nga ba ngan ïaleh election, ba lada nga nga dei ban ïaleh election namar ba u paidbah u kwah. Hynrei namar ba ngam don ka bai seng, ka bai dang, ngan hap ban wad lad wad lynti nangno re nangno ban ïa kyrshan lem ïa nga ba ngan ïoh ban pynlut ha ka por election. Bad ynda la jop ka election, kita ki nongïabei pisa kin ïa wan ha ïing jong nga. Bad haba ki wan ha ïing jong nga ki nongbei pisa, ngan hap ban da burom bha ïa ki. Ngan hap ban da ai da ka shadut kaba rben bha. Ngan hap ai da u cake mahari bad ki jingbam. Namar nga hap ban burom ïa ki. Bad dei ma ki ki ban wan ha ïing jong nga man la ka por ban batai ïa nga kumno ba ngan trei kam. Bad dei ma ki ki ban ai jingmut ruh ïa nga kumno ba ngan nang ban kamai spah. Bad dei ma ki ruh ki ban ktah noh ïa ka jingmut jong nga ban shakri u paidbah. Bad ngam lah ban ong em ïa ki. Ngam lah ban ong em ïa ki. Dei namar kata daw ngan hap ban kylla long uta u ban shakri ïa ki katto katne bad ban klet noh sha u paidbah. Dei ma ki ruh ki ban ong ïa nga, wat khuslai ïa une u paidbah, lei u. Une u paidbah ynda la jan ka election sa leit, sa ai sha, ai ja, ai sniang, kin ïa khawai, ai bus, kin leit picnic, o ki la ïa klet ïa phi. U paidbah u shah ïehnoh, u paidbah um don bor. Hynrei kumba ka long mynta, kine ki paidbah nongkyrshan jong ka Voice of the People Party ki don ïa ka dor, ki don ïa ka bor, namar baroh ngi pynrit bad ngi pyndem ha ka sur ka jong u paidbah nongkyrshan ka jong. Kaba mut ïa kaei kaba ngi la kren ha ka por ïalap election, ba ngi ngin leh kumta, ba ngi ngin leh kumta, ngi pyrshang ban pyndep, ïakhun dohïap dohim, ngi kren hapoh ka ïing dorbar thawaiñ, ba lada ngim lah ban, lada ka sorkar kam sngap, ngi mih wat sha surok ba ngin ïakhun, ban ïakhih bad kumta ter ter. Kane ka dei namar ba ngi burom bad ngi sheptieng ïa une u paidbah u peit ïa ngi. Ba lada ngi ngim lah ban leh ei ei ha kine ki 5 snem, une u juh u paidbah uba la pynjop ïa ngi u ong, keiñ noh, la biang ma phi, phi heh tang ka ktien. Kata ka dei ka bor kaba u paidbah u don. Haba u kyrshan da ka jingstad ka jingsngewthuh, ngi la pynphai biang ïa kata ka bor sha u paidbah. Ngi la pynsngewthuh biang ïa kata ka bor sha u paidbah. Bad u paidbah mynta u sdang ban sngewthuh ïa la ka jong ka dor bad ïa la ka jong ka bor. Dei namar kata ka daw, ynda ngi la jop ïa ka MLA election, ka la wan sa ka MP election, hangta ngi la ïohi ïa kata ka jingshaniah kaba shai jong u paidbah. Ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency na ki 36 tylli ki constituency. Bad haba ka la ïaid ka jingpynkhreh ba ngin ïakhun ïa ka MP election, ki lad pathai khubor ki la wan ban kylli kumno, phi don jingkyrmen ne em ban jop ïa kane ka MP? Kum ki nongïalam jong ka VPP ngi ong ngin jop. Ngim don jingartatien, ngin jop don burom. O kiwei ki party ki ong une u VPP te u la shu ïakob, saw ngut ka ïadon MLA ka ïong ban jop MP. Nongtreikam ruh ym i. Don ki nongïalam shane sha Jaintia Hills ki ong sha Jaintia tang kawei ka seat MDC kin ym ïoh, ym don nongtrei, ym don nongpeit, kin ïoh vote shano kita ki VPP. Hynrei ynda la dep ka MP, ngi ba une u paidbah u la pyndonkam ïa la ka jong ka jingstad, u la pyndonkam ïa la ka jong ka bor, u khlem pynsngap shuh ïano ïano. Ngi la jop ha ki 32 tylli ki constituency. Bad u la pyni ïa kata ka jingshaniah kaba u don ban ailad noh ïa kane ka party thymmai kaba don ïa kita ki nongrim kiba skhem, ïa ka thong kaba shai, ïa ka jingmut jingpyrkhat kaba beit ban wanrah ïa kata ka jingkylla na ka bynta ki longdien ki mandien ki jong ngi. Shuh shuh ngi la i ba la nang pynskhem shuh shuh ïa kata ka jingshaniah jong ki paidbah ha ka MDC election. Ngi la jop ha ka HADC, ngi la synshar. Bad hangne hapoh JHADC ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Ngi la kylla long ka liang pyrshah kaba khlaiñ. Kane ka dei kata ka jingkylla kaba ki briew kiba nabar bad ki briew kiba hapoh ka jylla ki sdang ban i ïa kata ka jingkylla bad ïa kata ka jingkyrshan, ka jingshaniah ka jong ki paidbah kiba la phai khmat mynta sha kane ka party ka jong ngi. Bad ngi la mih, ngi la mih, ngi la ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ngi la leit ban bteng ïa ka jingpynshai paidbah. Ngi la shim ïa ki mat kiba eh, kiba eh. O hapoh Jaintia Hills kine ki MDC ki jong ngi ki la khang tala ïa ka District Council ban pynïoh tulop ïa ki nongtrei hangto. Kita ki kam kiba kita ki MDC ki jong ngi kiba ngi la wan ban tyrwa khmat jong phi ki la pyrshang ban leh. Nangta kine ki la ïatai hapoh ka ïing dorbar, hangtai hapoh JHADC. Wat kita kiba don ha ka liang synshar kim lah ban len ïa kane ka jingshisha. Ki ong naduh ba rung u prah hapoh JHADC ka jingïatai mynta ka la neh. Mynshuwa ka don tang da ki minit, mynta ka la neh haduh 5 kynta tam. Ka don ka jingïapher. Ngi sei ïa ka nia ka jutang, ngi ïatai na ka bynta ka bit ka biang, ym jong ka party, ym jong kine ki MDC, hynrei dei na ka bynta u paidbah. Kumjuh ha Assembly, kumjuh hapoh Parliament, ngi la leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh, kaba ngi la kular ïa u paidbah, namar ngi burom, ngim kwah ban thok, ngim kwah ban shukor, ym tang ïa u paidbah hynrei uta U Blei uba ngi shakri, bad uba ngi wanrah ïa ka jingïasyriem jong kata ka nongrim bad kata ka nongrim kaba U Blei u kwah. Wat la ngim lah lehse ban ong 100 na ka 100 ba kan beit kum kata ka nongrim kaba U Blei. Hynrei ngin pyrshang, ngin duwai U Blei ban ai ka jingstad, ngin duwai U Blei ban ai ka jingkyrshan bor ïa ngi, khnang ba ngin lah ban pynlong ïa kata ka synshar ka khadar kaba U Blei u sngewbha ba ngin leh bha ïa ki khun ki hajar, ïa ki nongshong shnong. Kata ka dei ka jingïapher ka jong ka Voice of the People Party bad kiwei pat ki party kiba phi la i kumno. Ynda ka Voice of the People Party ka la leit sha ki paidbah, ka la hiar sha surok ban ïakhih na ka bynta u paidbah, ngi la shah thngan, ngi la tur sha Secretariat na ka bynta shibun ki jingeh. O, ki sdang kein ban mih ki jingkynthoh ban pynsngewthuh bakla ïa u paidbah. Ngi ngim ju kwah ban kren ei ei kaba sniew ïano ïano. Ngim ju beiñ, ngim ju khoh, hynrei haba don kiba pyrshang ban pynjngut biang pat ïa kane ka jingmut buit kaba suba, ban pynjngut biang pat ïa kane ka jingmut jingpyrkhat kaba la beit ka jong u paidbah, ka dei ka kamram jong ngi ban pynshai biang ïa ki paidbah. Sa shisien, na kata ka daw ngi leit na ka por sha ka por, na ka jaka sha ka jaka, na uwei u snem sha uwei u snem, ban pynshai ïa ki paidbah. Namar kine kiwei ki leh kumno, kumba la paw, mo? Ki kren kumno sha u paidbah, ki da leh ruh kumta. Ki ong ngi leh kumno, ngi pynbieit beit ïa u paidbah, u paidbah ruh u bieit beit, ki ong. Ngi pynbieit man la ka 5 snem, u paidbah ruh u bieit beit man la ka 5 snem. Ngi te ngim ong ba ngi pynbieit ïa u paidbah. Ngi pat ngi ong phi pynbieit baroh shi katta. Hynrei ka Voice of the People Party kan hikai ïa u paidbah ba un ym bieit shuh, bad mynta pat ka la dei ka por ba u paidbah un pynbieit kylla ïa phi. Dei ne ym dei? Paidbah mynta u pynbieit kylla ïa phi. La pynlut ka pisa ar byrni, lai byrni ruh ïoh vote man tang ine mo. Namar ong paidbah, katto ka por pynbieit jong phi ka la kut. ka la dei sa ka pali jong ngi ban pynbieit ïa phi mynta. Phi ai, ngi shim, ngi ong khublei shibun, ka vote da ha u Prah. Ka dei kata kaba pynlong mynta kylleng kylleng ba ki sdang ban ong em kumne kumno. Ki pyrshang biang ban pynbieit. Mynshuwa ha por ba ngi ïalap election MP, ki ong u kren te u Doctor Ricky te sngewbha ïalap niam man. Ki beiñ kumta. Ki pynsngew kumta. Shano phi leit phah MP eh da u briew, mo? Uba kum utei. Hynrei mynta pat ki leh kumno? Ki la pynmih ïa kita ki jingpynbna, ki jingpynshai ba ma ki ruh mynta ki sei da u briew uba long kum Doctor Ricky hana. U briew uba beit, u nongïalam balang. Te ka dei ka kamram jong ngi kein ban pynshai ïa ki paidbah ban ong ba u Suri ruh u nang ban leh thik kum u rong langbrot ban ïoh ïadon lang ha ka kynhun langbrot. U ksuid ruh u shait leh kum u angel ban ïadon lang bad kito ki briew kiba bha ba un ïoh pynshoi. Lada u ksuid u wan ha ka dur ksuid hapdeng ki briew kiba bha, bun ba la krat, bun ba la phet, ma snwan dei ne ym dei ne. Hynrei haba wan da ka dur jong u angel ngim tip pynban ba dei u ksuid. Te ki langbrot ruh lada ki i beit ïa ka dur Suri te phi ki la phet ma synrung ha ka kynhun. Hynrei une u wan ha ka dur langbrot, oh, ki lehkai lang une u langbrot kim tip. Haduh ynda la shah patar, haduh ynda la shah pynïap. Te ka dei namar kata ka kamram jong ngi ban ong ïa ki paidbah ba ngi dei ban long kiba stad, ba ngi dei ban long kiba shemphang. Te namar ba ngi la ïakhih eh ïa ka ktien Khasi, naduh ki seng bhalang, naduh ki nonghikai, naduh ki seng saiñ pyrthei, ba ngi la ïakhih ba dei ban pynrung noh ïa ka ktien Khasi ha kata ka Eighth Schedule, lane ba kan long kata ka state official language kaban rung hapoh ka Eighth Schedule, ban kylla long ka official language jong ka sot jong ka ri India. Official language ka mut ka ktien kaba lah ban pyndonkam ha ki jaka treikam sorkar, kaba mut ha kano kano department, ha kano kano ka bynta jong ka ri India ruh, lada ngi thoh da ka Khasi kim lah shuh ban kyntait. Namar la pdiang ïa ka kum kata ka ktien thoh ktien tar ha ki jaka treikam sorkar. Kata ka long ka jingïakhih. La ïakhih la slem. Kane ka sorkar, namar ka dei ka sorkar kaba la ong lypa ba ngin pynbieit paidbah. Te ngin leit kumno kein sha u paidbah, kane ka Prah ruh kumne ka shu shongshit beit. Une u paidbah ruh shu ïeit Prah beit. Ngi dei ban ïoh ïa ka mat kaba biang ba ngin leit sha u paidbah. O, la don kein kiba ai jingmut, em, ngin leh noh kumne kein. Peit mynta baroh baroh te ïa kwah ktien Khasi. O, peit mynta baroh baroh ïa kwah ba kan rung. Namar ka don hi ka jingmyntoi haba ka rung ka ktien Khasi kum kata ka ktien ba pyndonkam ha ki jaka treikam sorkar, mo, ha kane ka ri India. Namar kata ruh ki la pyrkhat kumno tharai lada ngi pynlong noh ïa kane ka ktien Khasi, ka ktien thoh ktien tar shuwa hapoh ka jylla jong ngi. Nangta ruh lada leh kumta lehse ngi lah kein ban ïoh candidate biang, to phi ngin ïakren noh bad kine ki nongïalam, lehse ki lah ban dei kine ki nongïalam, mo, kiba ha khmat kiba la pdiang mynta ïa kata ka ticket jong ka NPP. Kumba ka paw te ka la dei ban don kum kata ka jingïakren. Lada kam dei ba ka don kum kata ka jingïakren, kumno tang shi taïew, tang shi taïew la da pdiang noh, ha, ïa kata ka jingtyrwa. Tang shi taïew ban pdiang noh te kam long kaba lah ban pdiang ïa ngi ki riew shemphang, ngi ki riew sngewthuh. Nga kynmaw haba nga khot ïa i Bah Heavingstone Kharpran ba in wan ïakhun election noh ryngkat bad nga. I ong, sir, sngewbha ai por ïa nga shi bnai. Shi bnai i pan por. Kaba mut kam dei ba suk ban rai tang shi taïew. Te kajuh, mo, lada ngi ki longkmie, lada don ba tyrwa ha ka por ba dang samla, shi taïew pdiang noh te nga tharai tip ïa neh ne ym ïa neh ne. Dei ne ym dei ne. Hap ong ap shuwa nga dawa. Phi uba kumno, shnong ko kumno. Kata ka dei ka longkmie ka samla kaba stad. Katu ba kynrup noh ma sa tyrwa te bunsien babi. Ha? Te namar kata ka daw ka don, nga ngeit, kaei kaei ka jingpyrkhat kumno ban leit sha u paidbah. Bad kumba ka paw kata hi ka la sakhi ba kane kam dei ka jingjaryngkat, hynrei ban ong ba to ngin pynbna noh ma ngi. Mar syn pynbna ki ong, o, bana ka MDA, ka sorkar MDA hapoh ka jingïalam jong ka NPP ka la leh ïa ka kambah kaba khraw na bynta ka jaitbynriew. Ngin pynlong noh ïa ka ktien Khasi, ktien Garo, kata ka official language ha kane ka jylla, lane ka ktien kaba ngi lah ban pyndonkam haba thoh sha ki jaka treikam, ki tnat treikam jong ka sorkar. Ka jingïakhih ka dei ban rung hapoh kata ka Eighth Schedule, lane ba kan kylla long kata ka ktien thoh ktien tar ha ki jaka treikam, mut ha ki tnat treikam jong ka sorkar India bad kine ki jylla kiba bun ngi lah ban pyndonkam ïa kata ka ktien lada ngi ngi don ha kita ki jaka ki jong ki. Hynrei la pynrung tang kum kata ka ktien kaba lah ban pyndonkam ha kane ka jylla ka jong ngi. Kaba phylla ka long ba kine ki la jan kut artat tang shisnem shiteng mynta, ka la kut ka por ïa ki, kin hap ban wan biang sha u paidbah. Kine aïu kein 8, 9 snem mynshuwa ïa kata ka kambah kaba khraw kaba ki wan ïathuh khana mynta? Namar ym don daw te ba ngin leit sha u paidbah, mynta hap wad daw te ban leit sha u paidbah. Kane kein ka dei ka daw. Kine ki dei ki jingpynthame kiba ki pyrshang ban wanrah sha u paidbah. Nangta ruh ki leh kumno? Ngin pyrshang la ka pyrshang sa kane kawei phi to, ngin ïa trap ïa kane ka VPP. Reservation policy, shi reservation policy. Ngin leh kumno to, ngin khot noh ïa da ka all party meeting. Namar la tip kin ym wan hi. Ynda kin ym wan, ngin sa ther kein ïa ki. Ki khot ïa kata ka all party meeting, ka meeting kaba dei ïa baroh ki seng saiñ pyrthei, hana ban ïakren ïa kata ka jingpynkylla ïa ka bhah thungkam. Ki mut ba ngi u paidbah ngi dei uba bieit haduh katta katta, une u nongshong shnong u bym tip ei ei, ki klet ba ki paidbah mynta ki don beit itu i phone man la ka sngi ki peit YouTube, jia aïu hapoh assembly, ïakren aïu u sorkar u ong kumno, une u VPP u kren kumno, ki paidbah ki la dep ïohi. Ki paidbah ki la kynmaw ba ki nongïalam jong ka VPP ki la shah thngan jan haduh 10 sngi tang ban pynkohnguh ïa ka sorkar ba ka dei ban mynjur ban peit biang sa shisien ïa kata ka bhah thungkam bad ban pynkylla noh ïa kata ka bhah thungkam katkum ka jingdon paid. Dei tad haduh ynda ïakhih ka VPP ba ka sorkar kam banse, ym dei ba ka kwah da ka mon sngewbha, kam banse. Bad kam shym la pynkylla beit, ka leh kumno, ka thaw ïa kata ka komiti kaba ki don hangta ki riewstad ki riewshemphang ba la ong ha ka ktien phareng kata ka expert committee. Ki la thaw ïa kata. Bad ynda ki la thaw ka shim por haduh 2 snem ba kin ai jingmut mutdur ma phi tang ban shu pynkylla ïa kata ka policy. Kaba ngi ngi la kren shai ka dei ban long katkum ka jingdon paid. Te ba ngi ngi kham bun ban ïa ki Garo, ai ka bhah kham bun ïa ngi, kaba suk bha. Ym donkam ban da ïaid kyllain jalebi shane shatai em. Mynta hangne shu buh hapoh ka ilaka. Ha ka Nartiang ilaka kin don ki shnong kiba pher bapher. Bad mynta lada ka dei u sor u Doloi uba dei ban peit ïa ka synshar hapoh kane ka ilaka Nartiang. Namar ba ka don kane ka jingmyntoi kaba dei ban ai ïa ki shnong kiba hap hapoh ka Nartiang ilaka, u leh kumno lada dei u Doloi uba trei hok trei beit, un lum ïa ka komiti jong ki rangbah, ki rangbah shnong, ong peit kane ka don kane ka pisa lane kane ka jingmyntoi kaba wan ha kane ka ilaka ka jong ngi. To ngi don katta tylli ki shnong, ngin ai bynta lang ïa baroh ki shnong, tang ba ngi hap ban peit katkum ka jingheh ka jingrit jong ka shnong. Ka dei ban ong kumta. Ka don ka shnong kaba don 500 ïing, ka don ka shnong kaba don 200 ïing, ka don ka shnong kaba don tang 80 ïing. Kumno yn ai markhat juh? Kam ïahap. Dei ne ym dei? Donkam ban ai katkum ka jingdon jong ki longïing ba ngin ïoh bynta lang. Dei namar kata ka daw ngi ong dei ban bhah ïa kata ka bhah thungkam ïa ngi ki Khasi Jaiñtia bad ki Garo katkum ka jingdon paid. Kaba suk bha ka jingmut ngi la dep ai ïa ki. Hynrei hana ki shim por haduh 2 snem, ynda kata ka komiti ka la pynphai sha ka sorkar ïa kata ka jingai jingmut, ka sorkar ka dang shong sa 6 bnai ban shim ïa ka rai ban rah shapoh assembly. Bad ynda ki la rah sha assembly, ngi la kren kum ka party ban ong ba ngi ngim pdiang ïa kane ka jingai jingmut. Ngi khmih lynti ba ka sorkar ka dei ban ai 47. Ngi khmih lynti ba kane ka komiti ka la dei ban ai jingmut ïa ka sorkar ban ai noh 47 ïa ki Khasi Jaiñtia bad to ïa kane 40 ïa ki para Garo, ïoh ki sngewmong lehse ba ngi knieh noh ïa ka hok ka jong ki. Hynrei kane ka komiti ka ong em, ngi la ïathir ngi tai ba donkam ban pynneh kumjuh. Bad kiba bun ki nongai jingmut ha kata ka komiti hana ki ong ba dei ban pynneh kumjuh. Bad ki seng saiñ pyrthei baroh kiba don hapoh assembly ki mynjur bad ki pdiang ïa kata ka jingai jingmut. Dei tang ma ngi kiba kyntait bad ki bym pdiang. Haba ngi la rai ha ka dorbar, ha kane ka dorbar ngi la rai ba ngi kyntait. Un thot pat u Doloi hangthie ha dukan sha lane ha kor um ban ïakren, don jingmut hi. Dang don jingmut. Haba ha ka dorbar ngi la kyntait, ha ka dorbar la dep ban ïakren lashai, nong da mih lane dorbar, to lane pynbeit biang lane kor um khyndiat ïa katu ka kam. Long, kine ki bun leh kumta. La kyntait hapoh assembly, la ïashai, thot hana. Namar balei? Ki tieng hadien ba ka party ka la pynbna ban mih madan biang halor kine ki phra tylli ki mat kiba ngi ngi la rai ban dawa mardor ïa ka sorkar ba ka dei ban pyndep ïa kine ki jingdawa ki jong ngi. Bad ngi la pynkhreh mynta ba ngin ker tawiar ïa ka secretariat. Ngin pynkhreh mynta, ngi la pynkhreh ki sngi ki la jan. Kim slem shuh ba ngin tawiar ïa ka secretariat ban pyni da ka bor ka jong u paidbah ïa kane ka sorkar kuman, ka sorkar Mutlok ba kan sngewthuh ba kine ki long ki mat kiba donkam bha ba phi dei ban pyndep mardor. Katu kawei ka jingdawa ba dei ban pynsangeh noh ïa kata ka project ka roi ka par kaba ki wanrah hangthie hapoh Umiam, hapoh Damsait hangthie, kaba ktah ruh ïa utu u lum Pongdeng, kaba don ki dieng kiba bun hangtu, kiba ïatang ki sim bun jait kiba wan hangtu, kaba long ka jingtngen ïa ka mariang. Ngi la ai jingthoh naduh u snem 24, kim pynsngap. Bad ha kine ki khyndiat por kitu ki samla GTF ki la mih ban shah thngan. Ka sorkar ka ong em, ngim lah shuh. Namar ka peit ïa kine ki khynnah ba ki don tang lai ngut saw ngut, kam kheiñ snep. Kam don mynsiem isynei ruh ba ki shah thngan lada ki la kem tlot. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngim lah ban shu peit kai ba ki khun samla jong ngi kin shu shah shitom ei kumto. Ngim lah ban shu peit kai ba ki samla jong ngi kin shu ngat ei ha ka tyrsaw. Em, ngim lah. Ngim lah ban shu ïeh ki kumta. Dei namar kata ka daw ngi la leit ban jngoh, bad ngi la ong ïa ki, ngin ym ïeh ïa phi, ngin ym ïeh. Bad ngi la shong komiti wut wut ba ngin hap ban leh. Ynda ngi la rai ba ngin hap ban ïakhih, ban pynbor ïa kane ka sorkar ba ka dei ban sngap ïa ka jingdawa jong kine ki samla. Namar kane ka mat ruh kaba ngi ngi la ïakren, ngi la sngew dei ban kynthup lang sa hynñiew tylli kita ki mat kiba kongsan. Ba ka sorkar hadien ba ka VPP ka la pynbna ban ïakhih paidbah, ngi la pynbna ba ngin khot ïa kato ka meeting ha Motphran ha ka 22 tarik. Masin kumta hi ka sorkar ka la pynpoi shithi sha kito ki samla ban ong ba ngi la weng noh ïa kato ka roi ka par kaba ngi mut ban wanrah hangthie hapoh Lum Pongdeng na ka bynta ka kam jngohkai pyrthei. Kam dei ba ki sngewsynei kito ki samla. Kam dei ba ki tieng ïa kito ki samla. Kam dei ba ki sngewlem, em, ka dei ba ki tieng ba ka VPP ka la byrthen biang ban mih sha surok ban ïakhih. Bad kito ki samla ki la pynpaw ïa ka jingsngew. O, don ba ong ba leh politics lane kata ka jingïakhih jong ka VPP kam ju poi shano shano. Dei tang kito kiba mad ïa ka jingkyrkhu lane ïa ka jingmyntoi lyngba ki jingïakhih ki jong ngi kiba sngewthuh katno ka pynmyntoi ïa ki. Kito kibym ïoh jingmyntoi kim sngewthuh. Kibym don ka jingkitkhlieh kim sngewthuh. Hynrei kine ki samla ki sngewthuh. Bad ngi la pynlong ïa ka jingïalang ha kato ka sngi hangthie hapoh Motphran. Ngi la pynshai paidbah ruh ïa kito ki phra tylli ki mat. Bad ngi la kylli jingkylli ruh, balei ba ka sorkar kan hap ai wai haduh 90 snem? Hato uta u nong ai wai un dang im mo hadien 90 snem? Ai wai katba habym thikna shuh ïa lade ngan dang im ne ym dang im. Lada uto u nongshim wai lehse hadien katto katne snem u leh ïa kano kano kaba pyrshah ïa kata ka kyndon, mano ban tip? Haba kita kiba ai wai kim tip shuh. O ki paidbah beit, namar kata ka daw ngi i ba kaei kaei ka jingleh kam dei ka jingleh kaba pyrkhat. Ha ka jingshisha ka dei ban wan kum kata ka jingpyrkhat. Bad kaei kaba sngewsih ka long, bad kaei kaba sheptieng ka long, ynda ki la ai wai, ki la ïasoi kita ki kyndon kiba ngi kiba shimti hadien lehse ka la eh ba ngin leh ei ruh. wat lada ngi ïoh ïa ka por. Dei namar kata ka daw ngi ong kane ruh kaba ngi donkam ban ïakren. Bad ka sorkar ka koh ba lyngba kata ka roi ka par, kine ki party VPP khamtam kiba shu pyrshah beit kat kaba ngi wanrah. Kumno phin ong ba ngi shu pyrshah beit kat kaba phi wanrah? Hato kata ka long kaba dei? Ngi ngim ju pyrshah haba ngi tip ba kan pynmyntoi ïa u paidbah. Lada dei ma ngi kiba pyrshah kat kaba wanrah ka sorkar, ngi la dei ban pyrshah ïa kane ka stadium kaba wan hangtei hapoh Wahiajer. Mo? Ngi la dei ban pyrshah ïa kane ka surok bha haba ngi tip ba ka pynmyntoi ïa ngi u trai muluk u trai jaka. Balei ngin pyrshah? Hynrei ba ngi tip ba kam pynmyntoi, ka long kumba die duh lyngkhot lyngkhot ïa kine ki khyndew ka shap jong ngi sha ki nongwei. 90 snem ka mut kam dei shuh ka jingai wai, ka dei ka jingdie lyngkhot ïa ki jaka ka jong ngi. Nangta ki ong hana ka pynmyntoi ka ïoh kam ïoh jam ïa ki khun samla. Kum ki nongïalam ngi la wad jingtip ïa kita ki jingkam jong ka sorkar. Bad kine ki long ki jingtip kiba ma ngi ngi la ïoh haba ngi peit ïa kata ka jingkam jong ka sorkar. Ka sorkar ka ong kumno? Ka sorkar ka ong ban ai kam ai jam ïa ki khun samla hana. Ai kam ai jam, ngin ïa peit ha kano ka rukom ki ai kam ai jam ïa ki khun samla. Ha kine ki hotel kiba heh kiba ka sorkar, kane ka sorkar ka wanrah hangtei hapoh Shillong, hapoh Vivanta bad hapoh Marriott. Kine ki kam kiba ki samla jong ngi ki ïoh. Ka don kata ka department ba ki ong lane kata ka tnat ka mo kata ka jaka treikam ha katei hapoh ka hotel kaba ki ong ka front office department. Ka mut katu ka bynta kaba ha khmat jong katu ka hotel. Manager bad supervisor ki dei ki briew kiba nabar, outsider. Kaba mut ka kam manager kaba kham heh, ka kam supervisor kaba kham heh, ki ai ïa ki briew ba nabar, outsider. Nangta receptionist, kito kiba thoh kyrteng pat, ki ai ïa ki jong ngi. Sngap ka jingïapher. Housekeeping department ban pynbit ban pynbiang ïa kata ka hotel, ki manager, ki nongpynïaid, supervisor, ki dei ki outsider, ki briew ba nabar. Room cleaning, kaba pynkhuid kamra pat, ki ai ki khynnah jong ngi. Laundry service, kaba dei na bynta ka jingpynbiang ïa ki jingpynkhuid ïa ki jaiñ ki nep, ki outsider, ki briew kiba nabar. Uniform room, ka jaka buh uniform, ai ki jong ngi. Public area cleaning, ka jingpynkhuid ïa ka jaka kaba long paidbah, ba ïaid paidbah, ïa ki khynnah jong ngi, local. Food and Beverages Department, kata ka tnat lane kata ka department kaba peit ïa ka bam bad ïa ki jingdih, ïa kiba nabar, outsider. Food and Beverages Kitchen, ka jaka, mo kata kaba ki ong kata ka kamra ba ki buh ïa ki bam bad ïa ki jingdih, ïa kita ruh kiba nabar, all outsiders, baroh kiba nabar. Sales and Marketing, kaba dei ba ka thied ka pet ruh, outsider, kiba nabar. Finance and Account, kaba dei ba ka jingpynïaid ïa ka pisa ka tyngka ruh, outsider, ki briew kiba nabar. Human Resources, kaba pynbiang ïa ki nongtrei hangta ha ka jaka, outsider, ki briew kiba nabar. Engineering Maintenance, kita ruh outsider. Nangta ki ong kine ki outdoor catering, lada kane ka hotel ka ïoh kontrak ban pynkhreh bam shabar, ïa kita mynta ruh la thep beit da ki briew kiba nabar. Hangno kata ka jingïarap kam ïa ki khun ki kti ki jong ngi? Ki jong ngi ki ïoh tang ba sar ïa katu ka jaka ba ïaid paidbah, ïoh tang ba pynkhuid, ki kam rit, ki kam heh, ki jong kiba nabar suda. Bad kine ym dei tang ba ki wan knieh ka kam, ki da kren tohmet ruh ïa kito ki khynnah ki jong ngi kiba don hangto. Ym don ki jong ngi kiba lah ban ai jingïada ïa ki. Kata ka dei ka jingpynïoh kam pynïoh jam. Hana ba phi sngew, o phi kwah ban kyntiew ïa ka jaka jngohkai pyrthei. Hangthie hapoh Damsait, kathie ka jaka ka pung kaba itynnad kaba la don lypa, kito ki khlaw ka byrben kaba don to, kaba la itynnad lypa ka jaka kaba ym donkam ban leit ban leh ei ei. U nongjngohkai pyrthei khlem da leh ei ei u la wan u peit hangto, u peit ïa phi ïa kata ka jaka. Ki kwah ban leit pynsniew namar ba kan wan kata ka 300 klur, ka 400 klur. Mano ba myntoi na kane ka 300, 400 klur? U briew uba nabar, uta u Badri Rai, uba la ïoh lut la jan baroh ki kam. Kum ki nongshong shnong, kum ki trai shnong ngi dei ban long kiba stad, ngin ïit kein. Uei uta u briew ba shu ïoh lut ki kam ki jam hangne? Balei ym don ma u Pnar, ym don ma u Khynriam, ym don ma u Bhoi, ym don ma u Lyngngam, lane u nong u Khasi jong ngi uba lah ban pyntrei kita ki kam? Nangta mano ba long trai kita ki hotel kiba heh? Mano ba long trai? Ym dei u Rymbai, ym dei u Pyrtuh, ym dei u Laloo, ym dei u Shullai, ym dei u Marbaniang. Ki dei ki briew kiba nabar. Te kumno kein ngin shu sngap, kumno kein ngin shu hun ba ka pisa kaba wan ha kane ka jylla jong ngi kan phai biang shabar na kane ka jylla jong ngi? Em, ngim lah ban long kumta. Namar kata ka daw ngi ong, ngi donkam ban pyrshah ïa kano kano kaba wanrah jingmyntoi ïa ngi ki trai muluk, ki trai jaka. O ki minister, ki deputy chief minister, ki kren ba ngi donkam ban wanrah ïa ka roi ka par. Shathie sha dam sait ki don por ban ong ba ki sngew khia ban pynbha, ban wanrah kata ka project. Hangne pat katne ki mawbynna. Hei u nongpynkhuid ïa kane ka jaka? Balei ym sumar ïa kane ka jaka? Balei ym pynitynnad ïa kane ka jaka? Balei ym pynbha briew ïa kane ka jaka? Balei ym pynlong ïa kane ka jaka ka jaka ka jngohkai kaba ki briew na kylleng kylleng kin wan da kaba pynbit pynbiang, pynphuh pynphieng, kan pynmih pisa ïa phi ki paidbah nongshong shnong hangne? Lada wanrah hangne te pynmyntoi mo phi sha te paidbah. Ka heh ka ïew dukan sha te. Ngam ïoh nong te ma nga. Ha? Hato kane kam la dei ka jaka jngohkai pyrthei, kam la dei ban shim khia? Sha dam sait phi don ki khmat ban ïohi, hangne phim ïohi. Hei, namar kata ka daw ko ki paidbah, kam dei ba ngi bishni, hynrei ngi pang met ba phi don por ban peit shabar kaban wanrah jingmyntoi ïa u phylla jait. Kane pat kaban pynheh ïa ka ïew ka hat hangne hapoh Nartiang. Lada ka jingjngohkai pyrthei ka khlaiñ, ki dukan sha kin dang mih, nangta ki khynnah jong ngi hangne kin ïoh kam ïoh jam ba kin sumar, ba kin pynkhuid ïa kane ka jaka. Namar ka jingmih ka khlaiñ. Hynrei kumne siew siew saw siaw, don ka iwei ar shitiew nongjngohkai pyrthei. Ngi siew kumno, ngi thungkam kumno? Balei ym pynphuh ïa kane ka jaka? Balei ym pynpaw nam ïa kane ka jaka? Balei ym ïathuh ïa ka history jong kane ka jaka? Balei ym thoh shaphang uta uba wanrah ïa kine ki mawbynna hangne ba ngin sarong ba u dei u jong la jong? Namar bym ïoh jingmyntoi. Myntoi paidbah ngan leh aïu? Ko ki paidbah, ngi hap ban kren namar kata ka daw. Te kane ka dei kawei kaba ngi kwah ban ong ïa ka sorkar ba ngin ym lah shuh ba ka sorkar kan die lyngkhot lyngkhot ïa ki jaka jong ngi sha ki nongwei. Kaba ar, ka jingdawa ka jong ngi ka long ba dei ban weng noh mardor ïa kito ki dkhot hapoh District Selection Committee bad hapoh Meghalaya Public Service Commission, ki dkhot kiba don ka jingïadei bad ki seng saiñ pyrthei kiba synshar ïa kane ka jaka, ïa kane ka jylla jong ngi. Dei ban weng mardor. Namar kine ki jaka pynlong exam ïa ki khynnah apply kam kim long shuh ki jaka pynlong exam kiba khuid. Namar kiba long dkhot nangta ki la dei lypa ki briew jong ki party kiba synshar. Lada phim don ka jingïadei kaba jan bad ka party kaba synshar, lada phim pat don 15-20 lak, wat leit thep kam, wat leit ïaleh exam DSC, MPSC. Ngi ong weng mardor ïa kine. Ngim lah shuh. Mynta la ïakren paidbah, la wan sha Garo Hills, ki ong mynta ngi hap don 9 lak, 25 lak. Ka la long beit ka jingkren haba shit haba shai ïa kata ka jingdawa pisa bad ïa kata ka jingleh shiliang khmat. Te ngi ban lait ïa kiei kiei baroh, ngi ong weng noh ïa kiba don ka jingïadei. Weng noh, thung ïa ki briew kiba beit, kiba ym don mano mano ba lah ban pynkynriang ïa ka lynti ka jong ki lane ban pynbor ïa ki. Dei ïa kito ki khynnah kiba trei shitom hi. Da la ka jingtrei shitom, da ka jingminot, kiba pass ki dei hok ban ïoh ïa ki kam. Ym dei ba don jingïadei bad u MLA lane bad u minister lane bad ka sorkar, em. Kata ka dei ka mat. Ba kata kan pynshlur ïa ki khynnah jong ngi ba kin pynshitom biang ïa lade, ba kin minot, ba kin trei shitom, ba kin lah ban ïoh ïa ki kam katba ki ïoh. Kaba lai, ngi ong ba ka sorkar ka dei ban pynsangeh noh ïa kane ka jingpynjlan ha ka kam ka jam sorkar ïa kito kiba la shongthait. Kiba la shongthait kiba la dei ban bam pension noh, dang ïoh ban trei namar ka dang pynjlan ka sorkar. Kane ka khanglad ïa ki samla ba kin ïoh rung ha ki kam sorkar. Donkam ban pynsangeh noh ïa kane. Kane ka dei kawei kaba ngi la dawa na ka sorkar ba ka dei ban pynsangeh ïa kane ka jingpynjlan thungkam ïa kito kiba la shongthait na ka kam. Nangta shuh shuh ka party ka kwah ruh ban kren ïa kane ka jingrung kyrthep jong ki nongwei sha kane ka ri ka jong ngi. Ïa ka donkam ba ka sorkar kan pynsangeh ïa kine ki jingleh donbor, ïa ka jingrung sha ki jaka khappud. Ki wan ki briew na Mawsikiar ki ong u Nepali u dang wan rung, u shna ïing katba mon, u rep katba mon, ma ngi pat ngi ka sorkar ban rep kam shah, ban shna ïing kam shah. Ki wan ki nong Lapangap shane ki ong peit mynta ka la dei ka por ban tih, ka la dei ka por ban sara ïa u kbaw jong ngi, ngim ïoh. Ka sorkar ka ong kumno, Chief Minister u ong na ka bynta ba kan don ka jingshongsuk ka bha ba phin ym rep. Hato suk seh ban ong lada ym ïoh ban rep? Nga uba im na kata ka lyngkha, uba ïoh khaw ïoh kba na kata ka lyngkha, uba pyndap ïa ka thiar ka jong nga man la u snem, hato ngan suk ka mynsiem lada ngam ïoh rep shuh? Mano ban wan pyndap ïa ka thiar ka jong nga? Hato ka sorkar ka wan pyndap bam ïa ngi? Namar kata ka daw ngi ong ka sorkar ka dei ban ai jingïada mardor ïa kine ki briew kiba don ha ki jaka khappud. Ka sorkar ka dei ban ai jingïada mardor ïa kine ki briew ki jong ngi kiba don ha ki jaka khappud. Nangta ngi ong ruh ba ka sorkar ka dei ban sdang noh ïa ka jinglum jingtip ïa ki briew kiba nabar kiba shong ha kane ka ri ka jong ngi. Ïa ki briew kiba nabar kiba shong ha kane ka ri ka jong ngi. Ka la don ka jingïakhih mynder ri naduh ka snem 1979 hangne hapoh jylla Meghalaya. Ka la don ruh ka jingïakhih mynder ri ha kaba dei bad ka kam mynder ri hangtei hapoh Assam naduh ka snem 1971. Ha Assam ka la don ka jingïakhih kaba jur kaba khlaiñ ba la lam khmat da ka seng ki samla pule. Bad ka sorkar ka la shim khia. Naduh ka sorkar jylla haduh ka sorkar India ki la ïasoi kata ka soskular. Bad kata ka soskular la tip kum kata ka Assam Accord 1985. Ha ka 1985 ki la ïasoi, ki la mynjur hapdeng kane ka seng jong ki samla pule, ka sorkar jylla bad ka sorkar India, ba ka dei ban don noh kata ka snem ot kyrteng. Ka snem ot kyrteng. Ba uno uno uba nabar jong ka ri India uba don hangne hapoh Assam, uba wan hadien u snem 71, dei ban ot noh kyrteng jong u hap ban phah noh ïa u sha ka jaka kaba u wan. Bad hangtei hapoh Assam la tip thik thik katno kita ki mynder ri ki don. La ïathuh ba ka jingwan jong ki mynder ri ha Assam ka nang kiew na ka snem sha ka snem. Ki ong ka la kiew na ka 33 lak ha ka snem 1993 sha ka 80 lak ha ka snem 2016. Mynta ka dei ka snem 26. Kaba mut haduh 16, 80 lak ki la poi, ki la don hangtei hapoh Assam, mut ym pat haduh mynta ym pat phah ïa ki sha ka shnong kaba ki wan. Haduh mynta nga tharai lada ka long kumba ka long ka lah ban poi da ki spah lak. Ngi tip baroh mynta ba hapoh West Bengal ka la wan ka sorkar BJP, hapoh Assam ka la wan ka sorkar BJP, ka sorkar BJP kaba kwah ban beh noh ïa kine ki nong Bangladesh sha ka ri la jong, lane ban phah noh ïa ki sha la ka jong ka ri. Shano kine kin leit? Hato baroh kin shu leit suk noh sha ri la jong? Ne kin pyrshang ne ban rung sha kine ki jylla kiba marjan? Kaei ka jylla kaba suk tam ka dei kane ka jylla jong ngi. Bad ki la pyni bor ha kane ka jylla ka jong ngi. Ki samla KSU ki leit check shatei shapoh Ichamati, shah pynïap. Ki samla Garo ki leit check shatai shapoh Rajabala, ki shah pynïap. Ngim tip ha kane ka jylla jong ngi katno kine ki don. Te na kane ka 100 lak lada ki phet, ki psuh, ki rung sha kine ki jaka jong ngi, sha ki jaka khappud, tang 10, 15 lak ngi la kut, ngan ong ïa phi kum ka jaitbynriew. Dei namar kata ngi kwah ba donkam mardor. Mardor. Ba dei ban tip, ngi kwah noh ban tip kumba ka Assam ka tip, ngi ruh ngi don hok ban tip katno ki nongwei ki don ha kane ka ri ka jong ngi. Bad kaei kaba ngi lah ban leh. Kata ruh ka dei kawei ka mat. Nangta ngi ong Ba dei ban pynsangeh noh ïa kane ka jingdie pathar, jingai wai pathar ïa ki jaka raid, ïa ki jaka elaka. Namar ki jaka raid, ki jaka elaka ka dei na bynta u khun u hajar lane u nongshong shnong. Uba ki longshuwa manshuwa ki la saiñdur ba ngin ïoh bynta ïa ka khyndew ka shyiap. Ka jaka elaka, ka jaka raid, ka jaka shnong, ka khlaw shnong, kam dei ka jong u doloi, lane kam dei ka jong u sordar, lane kam dei ka jong u rangbah shnong, ka dei jong u nongshong shnong ha kato ka raid lane kato ka elaka. Kane kam dei ka dei ka kam ka jaka shimet jong no jong no. Dei namar kata ka daw ngi ong donkam ban pynsangeh. Ka party hangtai hapoh KHADC ka la pynmih ïa ka jingpynbna ka hukum ba ki syiem, ki syiem raid, ki sordar, ki rangbah shnong kim lah ban ai wai ïa kano kano ka jaka shnong lane ka jaka raid shano shano ki briew kiba nabar khlem da ïoh ïa ka jingmynjur na ka EC jong ka VPP hangtai hapoh KHADC. Kaba ngi lah ban leh ngi la leh. Hynrei kumba nga ong mynta, ka sorkar ka ïasngewbha bad kito ki nongsynshar ha ki raid, ha ki elaka, ha ki hima, ha ki shnong ki thaw ban dakhol lane ban die, ban ai wai ïa kine ki jaka sha ki company kiba nabar. Da ki spah bad da ki spah snem ki wan hangne ki ïoh ei ïa ka khyndew ha ka dor ba tad. Nangta une u marpoh khyndew ki ïoh katba mon, ki pynjakhlia ïa ka mariang, ki pynjakhlia ïa ka umbah, ki wanrah ïa ki briew ba nabar ban trei ha ki karkhana ki jong ki, ki jong ngi ki shu mad beit tang ïa ka jingjot. Ka mariang ka la sniew, ka um ka la sniew. Ki don ki jaka hapoh ka Sutnga elaka ki ïathuh ïa nga ki ong ba sa tang katto katne snem kan ym long shuh ban shong briew. Te kum kiba ïeit ïa la ka jong ka ri bad ïa la ka jong ka jait ka kynja, phi khmih lynti ïa ngi ba ngi shu peit kai. Ïa. Ngin ïakhun. Ma tang ïong ïa ka sorkar ba ka dei ban pyndep ïa kine ki jingdawa ki jong ngi. Ngi la sei phra tylli ki mat. Hynrei ynda ngi la pynbna la mih ka jingkyrpad na kine kiba trei ki kam dewïong. Ki ong ba sngewbha shu kynthup lem ïa ngi kiba trei kam dewïong, ngi la ïap ja te. Balei mynta ban ïoh trei kam tang kita ki katto katne lane kita ki high level ba ngi ong. La mih sa ka jingud na kiba trei maw trei shyiap, kiba tih maw tih shyiap. Sngewbha shu kynthup lem ïa ngi, hynrei ngin bam da kaei? Ka sorkar kam leh ei. Ka party ka la kynthup ba ka sorkar ka dei ban pyllait noh, ka dei ban ïakhun ban pyllait noh ïa kine ki kam ba ki paidbah kin trei kumba ki ju trei. Hynrei kan shu hikai ïa ki ba kin ym pynjot ïa ka mariang. Kata ka dei kawei kaba ngi mih bad ngin pynkhreh hi ruh ba ngin ïakhih tyngeh ba ka sorkar India ka dei ban tip. Ngi burom ïa ka mariang, ngi ïeit ïa ka mariang. O ngi la kum bakla ha ki por mynshuwa da kaba ym don ba hikai ïa ngi, ngi la kum leh bakla, hynrei mynta hadien ba phi la hikai ngin trei noh katkum ka jingbthah jong ka sorkar, ngin leh noh katkum ka jinghikai ka sorkar, ngin da pynbha ïa ka mariang. Tangba wat khang ïa ngi ba ngin kamai jakpoh na u dewïong. Wat khang ïa ngi ba ngin kamai jakpoh na u maw u shyiap, namar kane ka dei ka hok kaba ngi ngin ïoh. Ko ki paidbah, halor kine ki mat kiba khia ngi la sdang ba ngi ngin leit mynta sha ki paidbah. Ngin ym pynslem shuh. Mynta ngin sdang ban kiar tawiar ïa ka secretariat. Lada ka sorkar ka dang kuman, ngin pynkhih ïa ki district baroh. Ngin tur sha kine ki jaka, ngin pynlong ïa u paidbah ba ngin tur, ngin kiar tawiar ïa kine ki jaka treikam da ka lynti kaba jai jai. Ngim kwah ban pynkulmar, ngim kwah ban ïa mynsaw, ngin shu mih tang ban pyni ba ngi ngi don bynta ha kane ka jingïakhih. Ka sorkar kan hap ban pyrkhat arsien. Lada kam pyndep ïa ki jingdawa ka jong ngi, ngin ym sangeh. Namar kine ki long ki mat kiba ktah palat. Ka jingban jong ka jingduk ka jingkyrduh ha kine ki sngi ka long kaba la i shyrkhei. Kat shaba phai ki paidbah ki shah leh beit. Te ngi hap kein namar kata ban leit sha ki paidbah, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ka jingmih ka jong ngi shapoh surok kam dei ba ngi shu mih tang ba ngi shu kwah ban pynkulmar. Ngim don por ban pynkulmar lymda ngi i ba ka don ka daw ba ka daw san ba ngi hap ban leh ei na ka bynta ka bit ka biang jong ki nongshong shnong ha kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Te ngi wan ruh ha kane ka jaka ban pynsngewthuh ïa phi ki paidbah ba ngin long ki paidbah kiba sngewthuh, ba ngim dei ban sheptieng. O don kiba kylli mo ïa ki nongkyrshan jong ka VPP. Ki ong phi kyrshan ïa ka VPP phi ïoh aïu? Phi ïoh aïu? Lade ong mem. Te mut khlem ïoh ei ei. Hynrei kiwei, kiwei haba ki kyrshan, o, ki ong peit kyrshan ma ngi mo ïa kane ka sorkar. Mynta me ngi ïoh peit ka kam ka jam. Khaïi Dewiong tuh katba mon, kam kontrak ruh pahuh, ïaid duh ïaid sahuh, pynpah siren, tah ïit ïong, kum ki baheh bahaiñ, wat la ka dei tang u riew paidbah. Ïa lut. Hynrei ki klet ba ka Voice of the People Party ka ai shibun ki jingai kiba khraw ïa ka jaitbynriew. Ka jingai kaba nyngkong kaba ngi ai ïa ka jaitbynriew ka long ka jingai jong ka jingïatylli. Ka jingïatylli ka dei ka jingai kaba ngi ai ïa kane ka pateng kaba mynta ban lum ban lang ïa ka jaitbynriew, ban lum ban lang hapdeng jong ngi shipara, u Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u Moniang, u Nongtrai, ba ngi ong ngi long kawei ka jaitbynriew. Bad mynta shisha kat sha barit, hiar sha Bhoi, sawa prah, leit sha East Jaintia Hills, sawa prah, wan leit sha War, sawa prah, leit sha kita ki thaiñ sepngi, sawa prah, kat shaba leit u sawa u prah, u prah u pynïatylli ïa ka jaitbynriew, u lum u lang ïa kita kiba bha bad kiba met ha kata ka thiar kaba ngi ïa don mynta ban long kawei ka jaitbynriew. Kane ka dei ka jingai kaba kordor. Ka jingai kaba ar ka long, ngi ai ïa ka jingshlur. Bun ki bun ban ïakynduh ïa nga ha ka jaka treikam ki ong ba da naduh ba mih ka Voice of the People Party ngi da sngew shlur bad ngi da shlur shisha ban mih shakhmat. Ngi kwah ba ki paidbah kim dei ban tieng. Haba ngi leh ïa kaei kaei kaba bha ngim dei ban tieng. Bad haba don ba wan ban knieh kynthet ïa ka hok longtrai ka jong ngi, ngim dei ban tieng ba ngin ïakhun. Ngi la pynshlur ïa ka jaitbynriew, o ngi la ai ïa kata ka jingshlur. Ngi ai ruh ïa ka jingstad ka jingshemphang. Ki paidbah kumba long mynta ki stad ki shemphang. Phim lah shuh ban shu pynbieit ïa ki paidbah kumba long ha ki por kiba mynshuwa. Ngi ai u paidbah ba un tip ïa la ka jong ka hok. U paidbah mynta u tip kaei ka MLA scheme, katno u MLA u ïoh. U MLA u ïoh 2 klur 50 lak shi snem. 250 lak shi snem u ïoh u MLA man la ka snem. Te mutdur ma phi, lada nga nga long MLA 20 snem, kheiñ mynta 10 snem, nga ïoh 250 lak shi snem. Ha ka 5 snem ka long katno? Ka long 1250 lak. 1250 lak. Lada ïa kane ka 1250 lak la sam hapdeng paidbah nongshong shnong, baroh kin ïoh jingmyntoi. Ki skul, ki shnong, ki riew shimet kin ïoh jingmyntoi na kane ka 1250 lak. Ki paidbah Nongkrem ki ong, ni sniew bok ba phi khlem jop ha kane ka 5 snem kaba la dep. Lada phin jin la jop ma phi katta ngi la ïoh. Mynta nga leit ai ki skul 15 lak, 20 lak, 25 lak ba kin shna ïa ki kamra skul. Ai 10 lak ba kin shna ïa ki ïing shnong. Namar kane kam dei ka jong nga, kam dei ba nga ai na ka pla jong nga. Wat ba kin ong khublei ruh ngam ju shah. Ong balei phin ong khublei ïa nga? Ka dei ka hok jong phi. Phi la jied ïa nga, nga wan ai ka dei ka hok ka jong phi. Kane ka dei ka hok. Mutdur phi, lada ki MLA jong ngi ki pyndonkam hok ïa kane ka scheme, ki sam sha u paidbah baroh, nga tharai kan ym don shuh kawei ka ïing trep lane ka ïing kaba tap da ka ktien umphniang sharak ha kane ka Nartiang constituency. Kane ka dei ka hok ka jong ki paidbah, kaba mynta ki paidbah ki la sdang ban tip ïa la ka jong ka hok lyngba ka jinghikai. Ki paidbah ki la tip ïa ka kamram jong u MLA. Na kata ka daw mynta haba tang shu wan assembly, tang shu don session, ki paidbah kiba shong dukan ne dukan sha ne dukan ja ne dukan die jingdie dukan jhur, o ki peit mobile peit ba la don assembly. Ban peit ïakren na ïu. O nga lap bun teng teng ki bym da sngewthuh ïa ka ktien phareng ruh. O ki shong shit lang haba peit. Peit tang na kaba ngi thalang mo. Ba ïarah kti, ba ïakynhit, ba ïakyrbeh. O ki paidbah ki sngew ba ïadon bynta lang. Ki kmen namar ki tip wat lada kim sngewthuh ba ngi ïasah na kata ka jingeh jong ki. Ki paidbah ki la tip ïa kata ka kamram jong u MLA. Ki paidbah ki la tip ïa ka kamram jong ka sorkar. Ki paidbah ki la ïoh ïa ka jingstad. Bad kawei ka jingai kaba ka party ka ai ïa ka jaitbynriew ïa kine ki sngi kiba mynta ka long ka jingshngaiñ. Kat shaba rit ki briew ki sngew shngaiñ. Namar ma ngi kum ka party lada shah leh beiñ ïa ki barit ki baria, lada ngi thuh ba kam dei ka jingbakla ka jong ki, ngin ym ïeh ïa ki. Ha kano kano ka por, ha kano kano ka jaka. Ngin ym lehraiñ ban leit lada dei ban leit da ka met ruh. Phi la i, ngim da donkam ban pynkynmaw aïu ngi la leh. Namar kata ym lah ban ong phi ïoh aïu, ngi ïoh shibun ka jingmyntoi kaba neh, kaba long ka jinghikai kaba neh ha nga, kaba ym duh shuh na nga. Ka pisa lada ai 1 lak lashai ka lah ban lut noh. Hynrei kine ki jinglong kiba bha kiba ngi wanrah hapdeng ka jaitbynriew kin ym duh shuh na ka jingmut ka jingpyrkhat. Bad ki khun ki kti ki jong ngi kin ïoh jinghikai na kita ki jinglong kiba bha kiba ngi ai ha kane ka pateng kaba mynta. Na kata ka daw nga ngeit ba ki paidbah kiba don ha kane ka ri ka jong ngi kin ym shah ïalam bakla ha ki jingpynsngewthuh bakla. Kin ym ngop ha kita ki jingpynmih ki jingpynthame. Hynrei ngin buh beit tang ïa kawei ka thong ba kata ka long ba ka Voice of the People Party, ba u Prah u dei ban synshar ïa ka jylla Meghalaya naduh u snem 2008. Kata ka dei ban don ka thong hapdeng jong ngi iwei pa iwei kiba don ha kane ka por. U Prah u dei beit ban synshar, long katba long, jia katba jia. Naduh u snem 2008 un sdang ban synshar. Kata ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat. Hooid, ïa ka jingshisha na ka liang ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka party, ngi la kwah shisha ba ngin pynkhlaiñ noh ïa ka party ha man la kawei pa kawei constituency. Ngin da buh noh ïa ki nongtrei kiba thikna, ngin da pynthikna noh. Hynrei ka la wan ka jingjia kaba long shabar na ka jingsngewthuh bad ka jingi ka jong ngi. Une u MP uba ïeit ïa jong ngi, uba dei uwei na ki nongïalam, u paralok uba ïajan uba ïeit, shu kyndit kynsan u la ïehnoh ïa ngi. Bad ka la pynlong ïa ngi ba ngin long lyngngoh. Ngin leh aïu? Hynrei ngim lah pat ba ngin shu ong ngin shong sah hajuh ban ong ba ngi la duh jingkyrmen em. Kaei kaei baroh kaba U Blei u pynjia, ka don ka jingpynjia kaba long kaba ngi sngewsih, ngi sngewdiaw, ngi pang met. Hynrei ngim lah pat ban shu shong hajuh. Ngi hap pat kein mynta ban pynkhreh noh ïa kane ka MP election, ka shiteng samoi na bynta kane ka MP election, ban pynmih bujli ïa uwei pat na ka party ka jong ngi uban leit shathie shapoh Parliament kum u MP. Nga tip thikna ïa kane kawei ba ka sorkar India kan lyngngoh ïa ka Voice of the People Party. Bad kin kylli ïa kane ka jingkylli, ka party aïu kane kaba dang thymmai, kaba sei ki briew kiba tbit, kiba stad, ki briew kiba beit, kiba don ïa ka jingkitkhlieh. Namar kin la sei ïa u Doctor Ricky, ngi la dep phah, u briew uba don ïa ka kyrdan, u briew uba don ïa ka jinglong kaba bha, u briew uba minot ha kata ka, ha ka kam kaba la bynshet ïa u bad ha ka jingpynïaid jong ka party na ka bynta ki mat kiba bun. Bad mynta ynda ngi la pynjot sa ïa u Doctor Batskhem Myrboh, kin sa kham lyngngoh shuh shuh. Ki dang ïohi iba kane ka party ka phah. Da peit i briew i bym nerkam, tama ani iba satar, iba sagot bad u briew uba stad. Kane ka pyni ba kum ka party ngi don shibun ki riewstad, ki riewshemphang, ki briew kiba beit, kiba skhem na kata ka nongrim kaba ngi la seng ïa ka party, kiba don ka rukom pyrkhat kaba beit bad ka thong kaba shai na ka bynta kane ka jylla bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad haba ngi leh ïa kano kano, ngi leh kum ka party. Party ka long halor. Ym don MP, ym don MLA, ym don MDC ba lah ban leh trai khlieh ïa ka party. Ka party kan pyntlun ïa ki kam, kan pynïaid ïa ki kam. Bad dei ha ka party kaba u paidbah u ai ka jingshaniah kumba ka long mynta kat shaba leit. Ka la pynlyngngoh ïa kiba bun. Namar kita ki kyrtong kiba ïakhun na ka party ka jong ngi, la ki long ki MDC, la ki long ki MLA, lane MP, kim dei ki kyrtong kiba la paw, kiba la tip kyrteng bha ha ka constituency. Hynrei ki la jop. Namar u paidbah um tip, haba ka party Prah ka pynïeng, u thep beit khlem ithuh ruh biang. Namar shaniah ïa ki nongïalam bad ïa ka nongrim jong ka party. Te kumba phi la shaniah ha ngi ki nongïalam bad kumba phi la sngewskhem ha kita ki nongrim ka jong ngi, ngin ym leh ïa kano kano kaban ïailait na kata ka nongrim kaba ngi la khlei ha khmat jong phi u paidbah. Te ka donkam namar kata ba ngin ïa kyrshan markylliang, ngin hikai ïa phi na ka por sha ka por, ngin pynshai ïa phi na ka por sha ka por. Phi pat ha la ki ïing ki sem duwai na ka bynta jong ngi, kynmaw na ka bynta jong ngi ba ngi ngin ym bakla. Ka rukom pyrkhat ba U Blei un kyrshan bor ïa ngi, namar ka thma shisha ka dei ka thma kaba jur bad ka thma kaba eh. Hynrei nga sngew ban ainguh ïa U Blei ba haduh mynta nga ïohi ïa ka kti ka jong U Blei kat shaba ngi ïaid. Ngam don jingartatien ba ka Voice of the People Party kan sdang ban synshar naduh u snem 2008. Ba naduh u snem 2008 phin peit kein, phin bishar kein ïa kata ka jingtrei ka jong ngi. Lada ngi leh bakla bret, Wat nym ïeit matlah ïa ngi. Wat nym ong em ba la ïeit te la ïeit em. Nga sa ong ïa ki paidbah, phim dei ban ïeit ïa ka party lane ïa uta u briew u candidate. Phim dei ban ïeit matlah. Phi lah ban ïeit matlah ïa u kpa ki khun lane ïa ka kmie ki khun. Hynrei u candidate lane u MLA ne u MDC lane ka party ngim lah ban ïeit matlah. Ngin peit ki trei ne em shisha kumba ki ong ïa ngi u paidbah. Nga sa ong phim dei ban ïeit matlah. Ha ka shongkha shongman te mo. O nga i ka bun ka jingïeit matlah. I don iwei i kynja ba ha ïing jong nga. Haba nga leit ha ïing jong i nga lap ka la siej kane ka shlang. Nga lap balei kumne kane ka shlang. Tyngkhuh ne paia phi ha ïing ïa. Khot ki khun ïa sha kamra, ka shano phi baba la khruid i pa mynnin mynmiet. Khruid u kpa ki khun la at ka shlang. Dang nga poi sa kawei ka sngi kane ka ngap ka la at ktur. Nga ong balei pat kumne. Kane ka khun ka ïa ñiah kum sabon, ham peit bha nga la pat lyndang. Ong ki khun shano la khruid biang i pa mynmiet. Shah shoh man la ka por ha u kpa ki khun, hynrei ïeit beit thoiñ thoiñ. Ban tip ki bahaïing salia ïoh ki pynïaphet noh. O don pat ki rangbah briew ruh. Jar khat ïoh ka kmie ki khun kaba kham don kham bun nia ka troh meo na ngap. Da leit sha ïing kur ong balei me kane ka ngap, troh ka meo phi me ïoh. Kata ka ju don ha ka jinglong briew. Hynrei ka kam saiñ pyrthei ngim lah ban long kumta, phi bakla bret. Uta u dei u paidbah uba ka Voice of the People Party ka kwah ban hikai. To U Blei un kyrkhu ïa ngi. U Blei un kyrshan bor. U Blei un bat skhem ïa ngi ha kane ka nongrim kaba ngi ïeng. Te kum ka dak jong ka jingpynskhem ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi sa shisien pat. Kum ka dak ba ngin ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa ka Voice of the People Party. Kum ka dak ban pynsawa biang ïa u prah sha kine ki dong ki thaiñ jong kane ka thaiñ Jaintia Hills. To ngin ïeng lang bad ngi ba ngin ïa pyrta ïa ka shap jong prah. To ngin ïa wan lang shane shajan, ngin ïa tur lang shane shajan. Ba kata ka jingpyrta kan long kaba sawa, ba kata ka jingpyrta kan long kaba khlaiñ. Kan sah jingkynmaw na kane ka jaka nangne napoh Nartiang, ka jaka kaba ki mawbynna ki ïeng, ki mawbynna kin ïeng sakhi ruh ïa ka jingkyrmen jong ka jaitbynriew na kane ka jaka nangne napoh Nartiang, bad na kane ka Nartiang Elaka, bad na kane Nartiang constituency baroh kawei. Nga ïa ïa baroh ale lang shane shajan, wan tur shane shajan, ngin ïa pyrta lang ryngkat bad ngi ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ngin ym lehraiñ ïa ino ino, kane ka dei ka hok ka jong nga. Ngin ym tieng ïa ino ino, kane ka dei ka hok ka jong nga. Kaba ngan pynpaw khlem rieh ïa ino ino, namar nga i ïa kata ka sngi kaba phyrnai, ka lawei kaba shngaiñ na bynta ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Te ha kane ka por kaba mynta ngin ïa pyrta jam bad ngi ki nongïalam jong ka party, bad ruh ba ngin ïa pynskhem ïa kata ka jingkut jingmut kane. Kane ka long ka jingkut hapdeng jong ngi ki nongïalam bad ma phi u paidbah, ba ngin wanrah ïa kane ka jingkylla ha kane ka ri ka jong ngi, ba ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kane ka constituency, ba ngin wanrah ïa kane ka jingkylla ha kane ka district bad kumta ter ter. Ngin ïa pyrta lang ha kane ka por bad ngi ki nongïalam, wan lang shane baroh khnang ba kane ka sur kan long ka sur sha kaba jam. Bad ha ka por kaba ngi pyrta ngin dei rah ruh ïa ki kti ban pyni shisha ba ngi dei don bynta naduh ka mynsiem. Ym dei tang ba ngi shu wan ban shu peit briew. Ym dei ba ngi shu wan ban shu sngap u Bah Ardent u kren ïa u, haei u bakla ban kren ba ngan ïoh ban ther ïa u Bah Ardent, em. Ngi kren da ka mynsiem jong ka jingsngewkhia, ngi kren da ka mynsiem jong ka jingïeit, ngim kren da ka mynsiem ba ngi shun ïa ino ino, em, ngim shun ïa ino ino. Ngi ïeit ïa kane ka jingstad u paidbah. Ngi la pynpaw ïa kata ka thong kaba ngi don. Ngi la pynpaw ïa kata ka jingangnud kaba ngi don. Hynrei lada u paidbah u dang jied ïa kiwei, ngim don bor ban ong ïa, ngin ïeit ha phi ha ka jingstad jong phi tang ba ka lynti kaba bakla. Wat nym babe ïa ki 5 snem. Wat nym babe ïa ki 10 snem. Wat nym ud, wat nym khñium, kam don jingmut. Namar kata ngi hap ban pynskhem ïa kane ka rukom pyrkhat kaba beit ka jong ngi. To ngin ïa pyrta lang ha kane ka por kaba mynta bad ngi ki nongïalam jong ka party. Khublei shibun, ba shai ka klap, sorry ka klap ba party ka tang ba. Hynne na shkor ban don ka jingïalang ban ka jong u Blai Basam, te ha, wa kan bni ha 1 baje. Bad 4 baje kan don ha Thadmani. Ïa la dei ba thnga. Ngin ïa wer lang ïa ki wan sha kata ka meeting ha ka 16. Te khublei shibun sa shisien baroh ki paidbah kiba wan ha kane ka meeting, ïa sngewthuh lang ma ngi.